I Trai. Haleluya. Okay, to ngin sa don ka por mynta ïa ka jingshakri ka jong ngi sa shisien pat ha kane ka sngi kaba U Trai u la buh ïa ngi, ka sngi jong U Trai. Ngi ainguh shisha ïa U Trai ha ki sngi baroh naduh ba sdang, naduh mynsngi U Blei, sngi nyngkong, sngi ba ar, sngi balang, sngi palei, sngi thohdieng, mynnin bad mynta ruh kumjuh. Ngi i shisha ïa ka sangti jong U Blei, ngi i ïa ka jingtohkat jong u, ngi i shisha ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, ngi i ïa ki kambah ka jong U Blei. Bad kumta sa shisien ngi ainguh U Trai ïa ka jingdon ryngkat jong U Trai kumjuh ha kane ka jaka mynta, ba un don ryngkat bad ngi, un ïalam ïa ngi, un pynshlei ïa ngi. Bad ngi ngeit skhem ruh un leh kiei kiei phylla ha kane ka sngi baroh shi sngi. Kumta ngi pdiang sngewbha hi nyngkong ïa u, uba long kongsan, uba long uba don burom ha kane ka jaka, un ïalam ïa ngi, un pynshlei ïa ka jingshakri baroh kawei. Lem kumjuh ïa phi ki paidlang jong U Trai baroh kiba lah ban poi naduh mynne bad kumta ruh kiba don ha lynti ban wan ha kane ka jaka. Ngin ai ka jingthap kti ïa baroh lang ha kane ka por mynta da ka jingthap kti kaba jam bha. Amen. Haleluya. Ngin sa don ka por mynta da ka jingshakri, nga khot ïa i Bah Pynshngaiñ Mukhim in wan shakhmat ha kane ka por mynta ban ïalam ïa ngi ban pule na ka ktien jong U Blei bad kumjuh ruh ha ka jingduwai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lai sien ngin pyrta jam, ngin pynkhraw ïa ka kyrteng jong U Jisu, ngin ong U Jisu synshar. U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Ngi ainguh ïa U Trai ïa kaba sa shisien ngi ïoh pat ïa une u snem ba mynta ban sdang ïa kane ka Healing Festival. Bad kane ka dei ka sngi kaba khadduh jong ka Healing Festival mynta u snem keiñ. Baroh ka long ka sngi kaba nyngkong pat jong ka taïew. Ngi ïoh ruh ïa ka sngi kaba bha, kaba dei biang ïa ngi ba ngin shakri ïa U Trai, ba ngin mane ïa U Trai. Bad ngi da pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei kiba wan na la ki jong ki ïing ki sem bad na la ki shnong ki thaw ban wan ban ïasnoh kti lang keiñ sha kane ka madan polo ba ngin shakri ïa U Trai. Bad kumjuh ngi pdiang sngewbha ruh ïa phi kiba peit ïa ngi lyngba ki YouTube channel bad ruh kiba ïohsngew ïa ka sur jong kane ka jingpynsawa na kane ka jaka keiñ. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh da ka jingïeit ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist keiñ. Bad shuwa ba ngin sdang ïa ka jingshakri, ngan leit ban pule na ka ktien jong U Blei, ngan pule na ka kitab ka jong Isaïah ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16 ter ter. Lem kumjuh na ka shithi ka jong u Paul kaba ar sha ki nong Korinth ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 2. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne keiñ. To sait phi pynkhuid ïa lade, bret noh ka jingsniew ki kam jong phi na khmat jong nga. Ïeh noh ïa kaba leh sniew, to hikai ïa kaban leh bha. Wad ïa ka jingbishar, pyllait ïa uba la don ban bor, bishar ïa u khunswet, ïasaid na ka bynta ka riewkynthei. Ale te, to ngin ïasaid nia lem, ong U Trai. La ki pop jong phi ki long kiba saw haiñ haiñ, kin lieh kat ka ïor. La ki la saw buthuh, kin long kum u ñiuh langbrot. Namar u ong, nga la shahshkor ïa me ha ka ïa ba dang hun, bad ha ka sngi ka jingpynim nga la wan ïarap ïa me. Ha khmih, mynta keiñ kata ka ïa ba dang hun, ha khmih, mynta keiñ kata ka sngi ka jingpynim. Shisha ka ktien jong U Blei ka ai mynsiem ïa ngi, bad kumba U Trai Jisu Khrist hi u la wan 2000 snem mynshuwa ban pynim ei ïa ngi. Bad haduh kane ka kynti kaba mynta, haduh kane ka ïa ba mynta, kumba u long hi, kumba ka ktien jong U Blei hi ka ong na ka kitab Hebru ka lynnong ba 13, ba u long u juh mynnin, mynta bad shaduh bymjukut. Bad shisha U Jisu Khrist u wan ban pynim 2000 snem mynshuwa, u wan mynta ruh bad un shaduh ki bymjukut keiñ kan long ka jingpynim jong u. Ngin ïa ïeng ha kane ka por, ngin ïa leit ban aiti ïa kane ka por baroh. Ngin ïa duwai lang keiñ, ngin ïa ainguh ïa U Trai, bad U Trai hi un ïoh ban ïalam ïa ngi ïa kane ka jingshakri hi da ka jingïalam ka jong U Mynsiem jong U Blei. Ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Pa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Ngi wan ban ainguh, A Trai Jisu bad namar me long U Blei, U Trai uba isynei, U Blei uba ai ei bad uba ïai shah slem, ko Trai. Ngi ainguh ïa me, Trai Jisu bad namar me kynrei palat ha ka jingbha bad ka jingisynei, ko Trai Jisu bad, bad ka jingshisha ruh, ko Trai. Ngi sngewnguh ïa me, Trai, ba me la ai ïa ngi ïa kane ka sngi, ka dei ka sngi, A Trai Jisu bad, ïa kaba ngi ïoh ban ïalum lang, A Trai, kum ki paidlang ki jong me, kum ki briew ki jong me, kum ki khun kiba la siewspah da ka snam kaba kordor ka jong me, ko Trai Jisu bad. Ngi wan keiñ, ko Trai, ban ïaseng ha ka kyrteng jong me, ba ngi dang ngeit, A Trai Jisu bad, ka jingdon ryngkat lang ka jong me kan don ha kane ka jaka, Trai Jisu bad, namar ka ktien jong me ka ong ba haei ba phi ïaseng ar ne lai ha ka kyrteng jong nga, hangta nga don hapdeng jong phi. Bad Trai ngi ngeit me don ha kane ka jaka Trai, me don kein ko Trai Jisu beit ban pynim ïa ngi. Me don kein ko Trai Jisu beit ban pynkhiah, me don ban pynim kein ko Trai Jisu beit. Bad kumjuh Trai Jisu beit ban pyllait kein ko Trai Jisu beit. Ngi da sngewnguh ïa me Trai Jisu beit ïa ka jingdon ryngkat lang jong me. Naduh ki sngi kiba la leit ko Trai Jisu beit ïa kaba ngi la lah, la lah ban pynlong ïa ka jingshakri ha kane ka jaka ko Trai Jisu beit. Ngi sngewnguh ko Trai Jisu beit ïa kawei pa kawei bynta ko Trai. Ngi da wan ruh A Trai ha kane ka por ban aiti ïa ka jingshakri A Trai Jisu beit, naduh ka jingshakri jong ka jingïaroh bad ka jingmane ko Trai Jisu beit. Ngi da duwai ko Trai, men da pynsleh A Trai Jisu beit ïa ka jingshakri jong ka jingïaroh bad ka jingmane da U Mynsiem jong me ko Pa Trai. Haei ba ngin ïaroh ban mane me ko Trai Jisu beit, ka long ko Trai kata ka jingïaroh bad ka jingmane kaban kiew sait sha ka khet ka jong me Trai Jisu beit, bad kaba pynkhih ïa ka dohnud ka jong me Trai Jisu beit. Bad Trai ngi da duwai ko Pa, ngi wan ban aiti A Trai ïa ka jingshakri jong ka ktien ka jong me Trai Jisu beit. Ngi ngeit ko Trai Jisu beit, ka ktien ka jong me A Trai ïa kaba u shakri jong me un ïoh ban bet ha kane ka sngi ko Trai Jisu beit. Un da long doh, un da long snam ko Trai Jisu beit. Un long kpu ko Trai Jisu beit ha ka jinglong kaba kynja mynsiem ka jong ngi Trai. Ba ngin nang shait nang khlaiñ ko Trai ha ka jinglong kaba kynja mynsiem, bad ngin nang roi ko Trai Jisu beit ha ka jingngeit ka jong ngi man la ka sngi. Bad kumjuh Trai Jisu beit, ïa ka jingshakri jong ka jingduwai ko Trai Jisu beit, ngi ngeit kan don ka jingpyllait ka jong me Trai, ka jingpynim ka jong me ko Trai Jisu ïa kane ka sngi. Trai ngi da aiti noh ïa kane ka por kaba kordor baroh ha ka sangti ba don bor tam ka jong me. Amen. Te kane ka por, kumba ka ktien jong U Blei na ka kitab Salm lynnong ba 147 ka ong, ba ka long kaba sngewtynnat ban ïaroh ïa U Blei, bad kaba itynnat, bad ka long ruh kaba bha ban ïaroh ïa ka kyrteng jong U Trai. Ngin ïaleit ban ïaroh, bad kumjuh ka gospel ka jong u Ïoannis lynnong ba 4 ka ong ba U Trai u wad ïa kita kiban mane ïa U Blei ha ka mynsiem bad ka jingshisha keiñ. Bad u sngewbha ruh ïa kiba kum kita keiñ. Ngan leit ban aiti ha kane ka por sha ka praise and worship team ba la ïalam da i Pastor Fair keiñ. Kiba ring mynsiem na ka por mynta, lai sien ïaroh ïa U Trai. Ha kyrpad sa shisien kito kiba shong ki lah ban ïeng noh na ka por, ngin sdang noh, ngin rwai noh, ngin ïaroh ïa U Trai. Amen. Nga kwah phin pyllait duh ïa ka por mynta ïa lade nga kwah, hooid. Shiliang, mynne lei, ba kup shatri, nga sngewthuh, mynne lei, kup shatri, nga sngewthuh, mynne lei, mynne lei, kup shatri. Mo bapli ka sngi, shiliang ka kti phin bat ka shatri, shiliang ka kti nga kwah phin nah ka kti mynne. Phin khih mynne ka por mynta. Amen, haleluya, ïaroh ïa U Trai. Nga kwah phin khublei ïa ki para majan jong phi, kiba ïeng sawdong jong phi. Ba ïeng sawdong ka mut shadien, shakhmat, shakadiang, shakamon, da ka jingngeit, pdiang sngewbha ïa i, ong pdiang sngewbha ïa phi ba nga kmen ba ngan ïohi ïa phi ïa kane ka jaka mynta. Bad khublei da ka jingngeit, ong ïaroh ïa U Trai, haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Katno ngi dap da ka jingsngewkmen ban ïohi phi katne ha kane ka jaka. Phi pyllait lut ïa lade. Phi wan khnang. Don na pdeng jong phi kiba sah ha sor, kiba sah khap sor. Don pat na pdeng jong phi kiba sah sha jngai. Kham sha jngai shuh shuh ruh. Ngi ainguh U Trai, phi ïeit U Trai, ta ka daw phi wan khnang naduh nangta haduh kane ka jaka, ta ka daw na ka liang jong ngi ngi kmen bad ngi sngew ïeit ïa phi katta katta. Bad ïa baroh lang hi ngi ïeit ïa phi da ka jingïeit jong U Trai. Amen. Ngi sngewkmen haduh katta katta ba ngi ïohi biang kane ka sngi. Hooid, kumba la ong, ngi la duwai ïa kane ka sngi ba kan poi. Bad shisha ka la poi mynta. Bad ym tang ba ka la poi, ka la kut noh syndon. Ngi ainguh U Trai ba na pdeng jong phi iwei pa iwei phi khlem shym la miss. Lane phim shym ong ngan shu shong noh ha ïing peit live na ïing. Em. Hooid, ba peit live ruh nga sngewkmen namar jong ki. Kumjuh ïa phi ruh ka por mynta ngi ainguh U Trai namar jong phi. Pdiang sngewbha ïa phi ruh kumjuh. Ba khamtam ïa phi ruh kumjuh kiba la lah ban don ryngkat ha kane ka jaka. Nga ngeit skhem ba phi peit live na ïing. Katno ngut ba kyndeh ba kwah ban poi noh mynta ka sngi. Ba kwah ban poi sha jaka. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit kiba shadien shatei kiba ngam ïohi shuh ba la kah ka shatri, nga ngeit phi ruh phi la kti. Amen. Bad kumta kiba shong shatei sha dara ruh. Phi ïohi ïa nga? Nga ngeit skhem pat da ka jingngeit ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng U Trai. Amen. Ka ktien jong U Blei ka ong naduh ba mih ka sngi haduh ba sep jong ka. Ngi leh aïu? Duna ma ka sur jong phi. Naduh ba mih ka sngi haduh ba sep jong ka. Sa shisien, naduh ba mih ka sngi haduh ba sep jong ka. Come on, ngi ïaroh ïa U Trai ka por, pyllait lut ïa lade. Come on, let's go. Leh lang kumjuh ma. Leh lang kumjuh. Ma, tara leh kumjuh ki ba. Ba, okay, rong lang por. Naduh ba mih, naduh ban da sep ka sngi. Kyrteng U Trai dei ban ïoh ïaroh. Naduh ba mih, haduh ban naduh ki khynnah samla, longkmie longkpa baroh, ki rangbah kiba don ha ka por mynta, na ka jingïeit pynkhih lang. Sa shisien u mih ka sngi. Wei, ar, baroh ngin ong naduh ban mih. O kyrteng U Trai dei ban ïoh ïaroh. Naduh ban mih haduh ban dei sa ka sngi. Kyrteng U Trai. Nga kwah ïohsngew ïa phi. Ngim rwai, ngim rwai phi. Kyrteng U Trai dei ban ïaroh. Baroh ngin rwai sa ngin ong. Ngin ïa lang kumto. Ïaroh ïa ka kyrteng jong U Trai, ngin rwai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa ka kyrteng jong. Nga ïeit. O ïa me. Sa shisien to, baroh ka por mynta rwai sa ngin ong. Hey, o nga ïeit. O ïa. O me. Baroh ngin rwai, ngin ong. Nga ïeit ïa me ko Trai. Okay, ngin ong lang te kynnoh sngewtynnat ïa U Trai, ngin ong. Ym to ïa kynnoh sngewtynnat ïa U Trai. Ka pyrthei baroh. To shakri ïa u da ka jingkmen, wan ha u da ka jingrwai. Sa shisien kynnoh sngewtynnat ïa U Trai baroh, ngin ong. Ym to ïa kynnoh sngewtynnat ïa U Trai. Phi ka pyrthei baroh. To shakri ïa u da ka jingkmen, wan ha u da ka jingrwai. Come on, ngin rwai ki kti baroh, ngin rwai sa ngin ong. Hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah. Hosanna. Ïa u. Sa shisien to khlem jingtem, khlem jingtem baroh ngin ong sa. Nga ïeit ïa me. Rwai phi, to ïa kynnoh sngewtynnat, rwai phi. To ïa. Ym ïohsngew phi. Kham jam baroh ngin kynnoh sngewtynnat ïa U Trai, ngin rwai jam. To ïa kynnoh sngewtynnat ïa U Trai. Phi ka pyrthei baroh. To shakri ïa u da ka. Okay, mynta pynlait lut ïa lade, ngin rwai jam ki kti. Ngin rwai jam, ngin rwai jam. Wei, ar, baroh. Hey. Ïaroh ïa U Trai, ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei sha kane ka Healing Festival kaba long hangne ha madan Polo jong une u snem 2023. Bad ïa phi ruh kumjuh kiba peit live na ki YouTube bad na ki TV ki jong phi. Te nga ngeit ba ha kane ka step ka sngi jong U Trai phin ïoh mad ïa ki jingkyrkhu, phin ïoh mad ïa ki jingpynkhiah na ki jingpang ki jingshitom, phin ïoh ki jingpyllait na ki kynjri kiba shah teh shah khum ha ka jingim ka jong phi. Ngi ngeit ba ha kane ka step ba ka ïing ka sem ka jong phi kin da ïoh mad jingkyrkhu, kin da ïoh ka jingim kaba thymmai. Te tang kata. Te ka jingïaseng ka la sdang haba phi la ïohsngew lypa ka jingsawa. Bad haba ïohsngew kum ka Salm 100 ka ong, to ïa kynnoh sngewtynnat ha U Trai phi ka pyrthei baroh, to shakri ïa u da ka jingkmen, to wan ha u ha khmat da ki jingrwai. Wan sha kane ka jaka, phin ïoh experience, phin ïoh mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong u, ïa ka burom ka jong u, ba phin ïoh mad ïa ka jingpyllait kumba ong i Kong Iban, phin ïoh mad ïa ka jingpynthymmai ha ka jingim, ha ka jingmut ka jong phi. Ngi sngewnguh palat bad ngi ïawer ïa phi baroh, phin wan sha kane ka jingshakri kloi, ki briew ki la bun ban wan sha kane ka jingïaroh ka jingmane. Bad phin ïa wan ha kane ka jaka, phin ïa shim bynta lem bad ngi ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai da ka dohnud kaba kmen. Oh, hallelujah. Ngi invite ïa phi baroh shisien pat phin wan ha kane ka por. Okay, sa ki kjat, come on, sa ki kjat. La ki kjat, come on. La ki kjat. Ngam ïohi phi. Ngam ïohi phi. Come on. Don kiba lehraiñ kiba wan jingïaseng mynta ka sngi ha kane ka jaka. Lehraiñ ban phla ïa U Trai. Thikna ïa kata. Ngi U Jisu u ong lada ngim phla ïa U Jisu ha khmat jong ki. Ha khmat jong no? Ha khmat jong no? Tangda lada para ma ngi ngim noh ban phla, ngi expect Trai ban phla ka bad ki briew. Kata ka bym lah ban long. Trai ka ban ai phi. Hangne ngi don em. Kum shipara ta ka daw. Shipara shi lehraiñ, ju lehraiñ ne. Ju lehraiñ dam shipara ta. Ta ka daw ka ban ai phi. Ha kwah ne ka pung, ha kwah phi ïa shi mynta lang bad ngi. Ngam kwah phi ïa sa, ngam kwah phi shu la kjat kumne ruh. La ki, no, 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 no. Ngi pynsting ïa ka ktien jong U Blei pule na Habakuk phin lap lynnong ba 3 ka ong ba u pynlong ïa ki kjat jong ngi kum ki skei. Kum ki skei ba ïaliew ban ïaroh ïa U Trai. Ta ka daw u pynsting ïa ngi ha ka por mynta. Ym ba ngin leh ei ei hynrei u pynsting ïa ngi ba ngin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u. Amen. Ka daw to ngin rah kjat ha ka por mynta to wei, ar, lai, rah, wei, left, right, left, right, left, right. Shipai jong U Trai, left, right, left, right. Rah kjat kdei, come on, left, right. Come on, come on, come on, come on, come on. Shipai jong U Trai. Sngew ïa phi to. Wei, ar, lai, let's go. Hey. Shipai jong U Trai, kyrteng mynta. Hey. Ngin ïa sha ka diang sha ka mon ma, ngin leh kumne to. Come on. Touch, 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 touch. Come on. Hey, come on, you run, come on. Baroh ngin pynsting, ngin kynti, ba ngin rwai, ngin kynti, ngin kynti. Baroh pynlait ngin rwai, ngin. Baroh ngin rwai, ngin kynti, ngin kynti, ngin kynti, ngin rwai. Oh, baroh ngin ïa kynti, ngin kynti, ngin kynti, pynlait ngin. Baroh ngin. Shisha baroh ngin thap ïa ki kti. Thap, thap, let's go. Thap. Oh, baroh ngin thap. Ïa rwai sha. Oh, baroh ngin. Baroh ngin, oh. Okay, ryndang, ryndang, bro. Sha ka diang, sha ka mon, come on. Ki laki ryndang, baroh sha ngin ong. Ngin pynki laki ryndang ngin rwai sha. Oh, ngin ïa pynki laki ryndang ngin rwai lang ngin ong. Oh, baroh ngin rwai sha. Hapoh khyndiat, ngin ïa hapoh khyndiat, tyrpeng. Tyrpeng. Hai, sini, sini. Sini, sini. Ki laki tyrpeng. Okay, sini, sini, sini. Ki laki. Sini, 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 sini. Come on, brother. Sa shisien to. Ha ka ïing jong U Trai, jingkmen jong U Trai, sa shisien, tyrpeng, tyrpeng, come on. Tyrpeng, oh, ni, oh, ya, ya, Trai. Come on, come on, come on. Tyrpeng, oh, ni, oh, ya, ya, Trai. Hey, ya, tyrpeng, come on. Okay, hapoh khyndiat, hapoh khyndiat. Ki laki. kata. La shynrang ne kynthei ngin wai jam ngin ong lang. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa pynkhih la ki syngkai ngin wai lang. Oh, baroh ngin leit ban ïaroh. Ngin ïaroh. Okay, to. Kaei ba snoh ha ngi ngin leh aïu kumto mynta. Kaei ba snoh ha ngi ngin leh aïu. La jingpang jingeh jingïaleh ngin ïa kynpher mynta ngin ong. Sa shisien baroh. Ngin ïa kynpher, ngin ïa kynpher, ngin ïa kynpher, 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 ngin leit ban ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin leit ban ïaroh. Okay, sa shisien. Kynpher ka bor mynta ngin kynpher, kynpher. Wai, ar, ngin ïa kynpher, ngin kynpher, ngin kynpher, kynpher, kynpher. Ïaroh ïa U Trai. Baroh ngin shim. Oh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Okay. Katno ngut ba laitluid kin rah ki kti, kin pyrta jam dei ma nga shisha. Tang kiba laitluid. Katno ngut kiba laitluid kin rah ki kti, kin pyrta kin ong no. Tang kiba laitluid. Sa shisien kiba laitluid rah ki kti ka por mynta rwai jam kin ong dei mano to. Shisha phi laitluid em? Phi laitluid? Lehraiñ, lehraiñ em? Nang lehraiñ mynta, nang bor mynta. Let's go. Ngin twist, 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 twist. Ngin ong ïaroh. Ngin twist, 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 twist. Ïaroh ïa U Trai. Ngin twist, twist. Ïaroh. Ïaroh. Ïaroh ïa U Trai. Mynta ngin shad, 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 let's go. Shad, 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 shad. Baroh ngin. Ïaroh ïa U Trai. Nangne ngin leit ban shad, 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 shad. Ïaroh ïa U Trai. Baroh ngin. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngin rah la ki kti baroh, to ïa kawei ka dong. Ngin rah la ki kti. Oh, ngin leit ban ïa. Ngin leit ban rah la ki kti. Oh, ngin ong. Ïaroh ïa U Trai. Oh, Jisu, ngin ïa. Ïaroh la ki kti baroh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa, ïa, mih na ka jaka shong ban ong. Ïa, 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 ngin ong. Ba kham dang ka sur jong phi baroh, right? Hallelujah, it's right, amen. Long ym long ban shad jingïaseng. Thikna ïa kata. Long sa ban leh kumne jingïaseng. Phi jubab namar ba i ong i parmon jong phi ne phi jubab shisha ne. Shisha ïam. Don pat kiba ong hana ni jingïaseng da leit hap long serious. Namar U Blei ma ngi shakri u long U Blei ba serious. U ong wat ju leh bieit, so nam shong khop beit. U long U Trai U Blei jong ngi. U ong wat rkhie jingïaseng. Da pyrkhie kano kano ruh sngap beit wat rkhie. U Blei jong ngi long kumta Trai. Da ngi ïaid jingïaseng long thik ba ngi ïaid ha te ba ïaid. Ka ktien jong U Blei ka thoh kai ne ka thoh shisha ne. Phi la ju lap ne ba thoh ba dei ban shad, ba dei ban shad, ba dei ban rwai, ba dei ban leh kmen. Hangno phi lah ban shem ïa kata? Hangno? Nangno ka sam. Amen. Haleluya. Amen. Ka mut ngi pynskhem ïa ka jingshakri jong ngi da ka ktien jong U Blei. Amen. Ta ka daw ngim dei ba shu leh bieit. Ne kumno ne? Lada ngim shad jingïaseng ngin shad shaei pat? Ha bos? Shad hapoh club? Ha? Ne shad hapoh plate van kali ngi shad to bum, bum, bum. Shad kumta tharai. Kane ki briew pyrthei kim lehraiñ na bynta ka jingleh jong ki, na bynta ka jingleh bieit jong ki. Hooid, lehse ki pat tip. Kano tam ma ngi ba tip ïa ka ktien jong U Blei, ngi leh shisha ha ka ktien jong U Blei. Ba ngi shakri shisha ïa U Blei, amen. Te ka ktien jong U Blei ka ong hap ban tem da ka drum, hap ban, nga kren ha ka version ba thymmai mynta mo, ha ka version ba thymmai, ha ka ktien jong U Blei ba thymmai. Hap tem da ka drum, hap tem da ka bass, hap tem da ka keyboards, hap tem da ka guitar. Hap ban shad ruh kumjuh, amen. Nang ka ban ïa phi. Phi tip bha shaphang ka jingshakri jong ngi, namar ka jingshakri jong ngi kam dei ka jingshakri ba shongkhop. Ka dei ka jingshakri ba pynkhih. Amen. Kam pynkhih tang ïa phi, ka pynkhih syndon ïa baroh. Ka pynkhih ïa baroh. Te ngi sngewthuh ba ka don ka bor jong U Blei kaba trei em, kaba ktah ba bun bha. Namar ka pynkhih te. Amen. Te ngi rwai ka por mynta. Come on, phi nang mynne, phi nang jingrwai. Ding, ding, ding. Nang em? Come on, Miss Phiba. Let's go. Pa, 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 pa. Bun pa ang ni baroh to phi nang. Pa, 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 pa. Kiba la nang kin rwai kham jam, ki bym pat nang kin pynbud nadien baroh ngin rwai. Wei ar. Hato phi tip ne em U Trai u don hangne? Haba u don phi tip ne em un leh ruh ki kam ba? Ngin ong kumno? Kumta para ba ïeng da kawei ka sur ngin pynjam ngin kynha. Te sien da mastang baroh ngin rwai jam ngin ong. Hato phi tip ne em U Trai u don hangne? Haba u don phi tip ne em un leh ruh ki kam ba? Ngin rwai lang ngin ong. Kumta para ba ïeng da kawei ka sur ngin pynjam ngin kynha. Okay, let's go. Hey, you know. Ngin kawei, ngin ong lang. Haleluya, ïa U Trai. Te sien to haleluya, nga kwah ban ïa phi. Ngin ong lang. Ngin ong lang. Ïa U Trai. Sa shisien ba sdang ba phi tip, phi tip ne em U Trai. Hato phi tip ne em U Trai u don hangne? Oh, haba u don phi tip ne em un leh ruh ki kam ba? Ha kawei ka sur baroh ngin ong lang. Kumta para ba ngin ha kawei ka sur ngin pynjam ngin kynha. Come on, let's go. Ngin ong ha. Ngin ong. Oh, ngin ong. Ngin kawei. Haleluya. Ïa U Trai. Okay, second verse, baroh ngin ong jam. Hato don ne em ka bym lah bad U Blei jong ngi? Em, kam don shisha. Kum ïohsngew haduh katne ngi long, hato ka dei jinglah jong ngi? Em, kam don shisha. Ngin ong kumno kumno. Kumta para ba ngin da kawei ka sur ngin pynjam ngin kynha. Baroh ngin ong. Ngin ong. Ngin kawei ngin ong. Haleluya. Ïa U Trai. Sa shisien, sa shisien. Okay. Hato phi nai la jingsngewsih ban pynskhem lah ban shu peit kai kumne. Hato phi lah ban shu shong sngap jar kumne? Te ngin ong kumno, kumno, ngin ong kumno? Kumta para bangeit jong kawei ka sur. Peit ki ba rwai jar. Haleluya. Ngin rwai jar. Baroh ngin. Ngin ong lah. Ngin kawei, ngin kawei, ngin rwai jar. Haleluya. Ïa U Trai. Okay, let's go back. So, jong phi na pom mynta ngin ong. Jisu syiem ki syiem. Jisu syiem ki syiem. U Trai ki trai. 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 Ngam ïohsngew ïa phi shisien baroh ngin ong. Jisu syiem ki syiem. U Trai ki trai. Jisu syiem ki syiem. U Trai ki trai. Jisu syiem ki syiem. U Trai ki trai. Jisu syiem ki syiem. Nangne shatei kumta para bangeit jong kawei ka sur ngin peit jar ngin kynnoh. Rwai haleluya. Baroh, let's go. Ngin rwai jar ngin. Ngin, ngin, ngin. Ngin rwai lah. Bad baroh ngin. Haleluya. Ïa U Trai. Sei sei to. Hato, hato phi tip ne em U Trai u don hangne? Hooid nga tip shisha. Ha. Phi tip ne em u leh ki kam ba? Hooid nga ngeit shisha. Okay. Kumta para bangeit to kawei ka sur ngin pynjam ngin kynhah. Rwai haleluya. Ngin ong lah. Sa shisien, sa shisien, pynjam nga pom mynta. Ngin rwai lah, ngin. Wai, ngin kynti, ngin ong. Haleluya. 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 Baroh ngin rwai jar, ngin ong. Rwai haleluya. Baroh tyrpeng ngin. Ngin rwai jar, ngin. Ngin ong lah, ngin. Ngin rwai jar. Ngin kawei. Ïa U Trai. Sa shisien baroh ngin rwai jar, ngin ong lah. Ngin ong bun U Trai, ong bun mynta ka balang, ngi tam la ki ksiew. Haleluya, U Trai. Ngi la rwai mynta baroh shi taïew. Ha ka jingmut jong ngi baroh khoit em. Nongtem kumjuh ngi ong ba na poi sku Blei da la thait bha namar ba mo le ha ka jel ha ka doh jingteng ngi thait hi. Hynrei ngin kren tang ïa kata. Da don niam ju thait da. Da la mih na nil. Da la mih na khlaiñ biang shisien. Ngi sngewthuh em kam dei ka bor jong u briew. Ka dei ka bor jong U Trai. Kumta ïa phi ruh kumjuh. Nga tip skhem ïa kata. Ïoh na pdeng jong phi phi wan mynne em. Tlot swai pang shitom khrew. Jynjar jingeh jingleh. Hynrei mynta peit ïa lade phi ïaroh U Trai phi ïohi ïa kata. Phi ïohi ïa kata. Phi ïohi jingpang ïa lade. Phi ïohi jingkhrew ïa lade. Nga ju rah kti nga tip ba bun na pdeng jong phi iwei pa iwei hangne jaka. Bun ba sngewsih suda. Ta ka daw haba phi rwai ïa U Trai kita jingsngewsih baroh ki kylla sha ka jingkmen. Amen. Amen. Ngin rwai ka por mynta ngin ai ka burom ïa U Trai. Ngin rwai me long U Blei bakhraw. Ngin rwai ka por mynta ka jingrwai. Me long U Blei bakhraw ngin kyntiew ka por mynta ka jingïaroh jingïaseng U Trai. Okay. Ngin rwai lang. Kane ka jingrwai jong jingkyntiew jong ngi jingkhraw jong U Blei. Ka jingrwai jong ngi ba ngi ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u. Ka jingrwai ba ngin ai ka burom ïa U Trai. Kano kaba la ngi pyrshang nga pom mynta ngin rwai. Pynkynmaw ïa ki ktien nga pom mynta ngin rwai. Ngin ong. Me long U Blei bakhraw. Me long U Blei badonbor, ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Sa shisien baroh ngin rwai sa ngin ong. Me long U Blei bakhraw. Me long U Blei badonbor, ngan ïaroh ïa me. Oh, nangne Trai, ngan ïaroh ïa me. Sa shisien rwai jam phi, me long U Blei bakhraw. Sa shisien ngin ong. Me long U Blei bakhraw. Me long U Blei badonbor, ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Oh, namar kata me dang trei ban leh ki kam bah. Bad me dang trei ban leh ïa ki kam bah. Ïa kine ki ktien baroh ngin ong. Nangne A Trai nga ïeng mynta, kyrteng jong me A Trai nga rah, ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Oh, jingkmen jong me Trai ngin ong lang. Jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bamah ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor, ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Oh, ym don kum ma me, ngi rwai sa ngin ong. Ym don ba kum ma me, ban ïeit ïa nga haduh katne, em ym don. Em ym don. Sa shisien rwai sa, ym don kum U Trai ba ïeit ïa phi katta katta. Ym don ba kum ma me, ban ïeit ïa nga haduh katne, em ym don. Oh, nangne Trai ngi ong, em ym don. Namar kata ngin rwai sa ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ong lang. Namar kata ngan ïaroh ïa me A Trai. Ngin rwai lang, ngin ong. Nangne A Trai nga ïeng mynta, kyrteng jong me A Trai nga rah, ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Oh, jingkmen jong U Trai baroh ngin ong lang. Jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bamah ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor, ka pynkmen bad shisha ka pyn. Sa shisien baroh ngin rwai sa ka kyrteng U Trai, ngin ong lang. Nangne A Trai nga ïeng mynta, kyrteng jong me A Trai nga rah, ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. Oh, shisha ngi ïoh ïa ka jingkmen jong U Trai, ngin ong jam. Jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bamah ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor, ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Okay, mane Trai ka por mynta. Da kane ka jingrwai na ka por ba ngi ïaroh ïa U Trai, nga kwah ban khapbriew na ki khmat da ka dohnud ka mynsiem baroh. Ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ong lang. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai. To ngin leh lang kumne to. Leh lang kumne baroh, pynbuh da pynïeng jong ngi, ngin rwai na ka por mynta phi ong. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Shisha ka phi dang lah na ka por, rwai jam, ïaroh ïa U Trai, ngin ong. Oh Jisu, nangne ngi ong, ngan ïaroh ïa me A Trai. Sa shisien baroh ngin rwai jam, oh, ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me, nangne Trai ngi ong. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang lah. Rwai jam. Nangne A Trai. bad shisha ka pynthei. Baroh ngin wai jem, ngin ïaroh, ngin ong. Nga ïeng mynta, kyrteng jong me, A Trai, nga rah ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng mynta. O shisha jingkmen jong me Trai, ngin ong. Jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang kiba mad ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor, ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. O, ngan ïaroh ïa me, ngan ïaroh ïa me, ngan ïaroh ïa me, ngan ïaroh ïa me, A Trai, ba nga dang ïaroh. O Jisu, ngin ong, ngan ïaroh ïa me, ngan ïaroh ïa me, ngan ïaroh ïa me, A Trai, katba nga dang ïaroh. Haleluya, Trai Jisu, ngi ainguh ïa me. Ngi ïoh kyntra ban ïaroh ban ïa ka kyrteng ka jong me sa shisien ha kane ka jaka mynta. Trai, ngi ainguh kyntra Jisu, me ai ngi kyntra kane ka sngi. Me ai kyntra ïa ngi kyntra kane ka por. Me ai kyntra ïa ngi kane ka jinglah. Te kumta kyntra baroh kiba don ha kane ka por mynta ki sngewthuh ïa me. Ki sngewnguh ïa me kyntra. Dei ka bor ka jong me kyntra ka pynïeng ïa ki kumne. Dei ka bor ka jong me kyntra ka pynlah ïa ki ba kin don ryngkat hangne. Te kumta kyntra na ka jingrwai, na ka jingainguh ki kyntiew sha me ha kane ka por. Sngewnguh kyntra Jisu ba sa shisien kyntra ngi ïa ban ïakynduh lang kumne. Ha kane ka jaka, ha kane ka madan kyntra. Tang kawei kyntra. Ban ïaroh, ban pynbna, ban khraw ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi ainguh kyntra Jisu ha kane ka por. Yes, Lord. Kumjuh kyntra ngi mane ïa me. Yes, Lord. Yes, Lord. Un leh ïa ki kam bah. Min leh kam bah. Amen. Min leh kam bah. La jingpang Captain Lynga shisha. Ngi ngeit ba u la pynkhiah. La jingeh ki heh kat ki lum bah, ngi ngeit la pynkynriah. La ki khmat kim pat ïohi, la ki shkor kim pat ïohsngew. Pat mih ruh ha dohnud ki long kiei kiei kiba u la buh shuwa. Ngi shu ainguh lypa. Teng teng katba ngi nang ïaid ha ka jingim ka jong ngi, ngi thait noh ban duwai, ngi thait noh ban don kato ka jingïadei bad u. Teng teng la thait ban duwai, la thait ruh ban sharai. Namar man ka por ka long beit kajuh shi kajuh. Teng teng la ngiah ban shakri U Trai. Hynrei pat ka don ka sur kaba kren, kaba ong kan sa long shisha. Kaei kaba phi kren kan sa long shisha. Ngi ainguh lypa ïa kata ha kane ka jaka. Ai noh sha u. Bunsien A Trai la thait ban duwai, la thait ruh ban sharai. Kajuh shi kajuh, teng teng la ngiah wat ban shakri ïa me A Trai. Hynrei ka don ka sur ba kren ba kan sa long shisha. Kane ka bat bad ka pynskhem ba ka don ka jingkyrmen. Sa shisien noh. Bunsien A Trai la thait ban duwai, la thait ruh ban sharai. Kajuh shi kajuh, teng teng la ngiah wat ban shakri ïa me A Trai. Hynrei ka don ka sur ba kren ba kan sa long shisha. Kane ka bat bad ka pynskhem ba ka don ka jingkyrmen. Min leh kam bah, min leh kam bah. La jingpang ka pyn ba men pynkhiah, men leh kam ba, men leh kam ba. La jingeh ki heh kat ki lypa, nga ngeit lah pynkynriah, men leh kam ba, men leh kam ba. La ki khmat ki pat ïohi mynta, hynrei A Trai nga ngeit ba men leh kam ba, men leh kam ba. Trai ngi ngeit, Trai ngi ngeit ha me, ngi ainguh lypa ba me leh ki kam ba, me leh kam ba, me leh kam ba. La jingpang ka pynling a shisha, nga ngeit ba men pynkhiah, men leh kam ba, men leh kam ba. Oh, la jingeh ki heh kat ki lypa, nga ngeit lah pynkynriah, men leh, hun leh kam ba, men leh kam ba. La ki khmat kim pat ïohi mynta, hynrei A Trai nga ngeit ba men leh kam ba, men leh, un leh ïa ki kam ba. Trai ngi ngeit ha me, ngi ainguh lypa ba me leh ki kam ba. Nga ainguh ïa me A Trai, ngan pynjam da sur jingrwai. Namar don por ha ka kyrteng jong me, haba nga khot kyrpad nga tip mem ju sngap jar. A Trai nga tip ba me leh ki kam ba. Nga ainguh ïa me A Trai, ngan pynjam da sur jingrwai. Namar don por ha ka kyrteng jong me, haba nga khot kyrpad nga tip mem ju sngap jar. A Trai nga tip ba me leh ki kam ba. Nga ainguh ïa ki ban pynda, ngan pynjam da sur jingrwai namar ka don, namar don por ha ka kyrteng jong me. Haba nga khot kyrpad nga tip mem ju sngap jar. A Trai nga tip ba me leh ki kam ba, me leh kam ba. La jingeh men leh, men leh kam, la jingeh ki heh kat ki lypa, nga ngeit lah pynkynriah, men leh lypa, nga ngeit lah pynkynriah, men leh, men ba, nga ngeit lah pynkynriah, men leh, men leh kam ba, men leh kam ba. La ki khmat kim pat ïohi mynta, hynrei A Trai nga ngeit ba men leh kam ba, men leh kam ba. Trai ngi ngeit ha me, ngi ainguh lypa ba me leh ki kam ba. Ngi ngeit ba un leh ki kam ba. Ngi ngeit ba u un leh ki kam ba. Kynmaw ïa kane kawei ba ngi ainguh ïa U Trai namar kiei kiei ba u la leh. Hynrei ngin ainguh ruh, ngin ainguh lypa ïa kiei kiba un sa leh ha ka jingim ka jong ngi. Namar ngi tip ha ka por ba ngi pan, ngi tip ba um ju sngap jar. Ngi kang sha u, ngi tip ba um sngap jar. Lada ngi kyrpad sha u, ngi tip ba un ym sngap jar. Nga ainguh ïa me A Trai, ngan pynjam da ki sur jingrwai. Pynjam da ka sur ka jong phi ha kane ka por. Pynjam la ka sur ka jong phi, ong Trai, nga ainguh ïa me. Nga ainguh ïa me Trai. Wat lada kane ka jingpang ka pynlyngngoh, nga tip ba men pynkhiah. Jingpang doh, jingpang mynsiem, ngi tip ba un pynkhiah. La jingeh ki heh kat ki lum ba ha ka jingim ka jong phi, ngi tip ba la pynkynriah, ngi ngeit ba la pynkynriah ha ka kyrteng U Jisu. La ki khmat kim pat ïohi, ki shkor kim pat ïohsngew, hynrei ngi ainguh lypa. La ki khmat kim pat ïohi shisha. Ki khmat jong ngi kim pat ïohi kaei ba un leh. Ki shkor ki jong ngi kim pat ïohsngew kaei ba un leh. Pat mih ruh hano hano. Hynrei kita ki long kiei kiei kiba u lah buh shuwa. Ngi shu ainguh lypa ïa kita. Pynjam la ka sur. Namar ngi tip ba un ym sngap jar ha ka por ki paidlang ki jong u ki pyrta ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngi tip ba U Jisu un ym sngap jar haba ki paidlang ki jong u, ki khun ki jong u ki kyang sha U Jisu. Ngi tip ba un ym sngap jar. Un ym sngap jar ïa kata ka jingduwai ka jong phi, un ym sngap jar ïa kata ka jingïam ka jong phi, un ym sngap jar ïa kata. Un kren. Un jubab ïa phi ha kane ka sngi. Ngi ngeit, ngi nang sa shisien ngi ainguh ïa me A Trai. Ngin pynjam da ki sur jingrwai. Nga ainguh ïa me A Trai, ngan pynjam da sur jingrwai. Namar don bor ha ka kyrteng, ka don ka bor. Haba nga khot kyrpad nga tip mem ju sngap jar. A Trai nga tip ba me leh ki kam ba. Nga ainguh ïa me A Trai, ngan pynjam da sur jingrwai. Pyrta kane ka por. Namar don bor ha ka kyrteng jong me. Haba nga khot kyrpad nga tip mem ju sngap jar. A Trai nga tip ba me leh ki kam ba. Nga ainguh ïa me A Trai, ngan pynjam da sur jingrwai. Namar don bor ha ka kyrteng jong me. Haba nga khot kyrpad nga tip mem ju sngap jar. A Trai nga tip ba me leh ki kam ba. Men leh kam ba. La jingpang ka pynlyngngoh shisha. Nga ngeit la pyn. Men leh kam ba. Men leh kam ba. La jingeh, la jingeh ki heh kat ki lum ba. Nga ngeit la pynkynriah, men leh kam ba. Men leh kam ba. La jingeh, la ki khmat kim pat ïohi mynta. Hynrei A Trai nga ngeit ba men leh. Men leh kam ba. U Jisu un leh ïa ki kam ba. Trai ngi ngeit ha me, ngi ainguh lypa ba me leh ki kam ba, men leh kam ba. Oh, men leh kam ba. La jingpang ka pynlyngngoh shisha. Nga ngeit ba men pynkhiah, men leh. Men leh kam ba, men leh. La jingeh, la jingeh ki heh kat ki lum ba. Nga ngeit la pynkynriah, men leh. Men leh kam ba. La ki khmat kim pat ïohi mynta. Hynrei A Trai nga ngeit ba men leh kam ba. Men leh kam ba. Trai ngi ngeit ha me, ngi ainguh lypa ba me leh ki kam ba. Ngi ainguh ïa me Jisu ba me leh ki kam ba. Ngi ainguh ïa me Trai namar kiei kiei ba me la leh. Ngi ainguh Trai. Ngi ainguh. ba me la pynkhiah, ngi ainguh Trai ba me la pynkynriah Trai. Me la pyllait Trai, ngi ngeit skhem Trai, wat lada ki khmat jong ngi kim pat ïohi. Hynrei ngin ainguh lypa Trai, namar ngi ngeit ba me dei U Blei jong ki kam ba me lah ban leh ki kam ba Trai, bad ngi ïohi ruh Trai ki kam ba kiba me la leh. Bad me dang leh, me sa leh ruh Trai Jisu. Ngi ainguh lypa Trai. Namar ngi tip kum ki paidlang ki jong me ha por ba ngi pyrta ïa ka kyrteng ka jong me, ngi tip ba men ym sngap jar. Ngi tip Trai ba me men jubab. Me men jubab Trai. Ngi ainguh lypa namar kine kiei baroh. Kyrteng Jisu ngi duwai kine. Bad ngi ainguh ruh. Amen. Bad amen. Ngan ai ka jingthap kti kaba jam sha U Jisu. Phi lah ban shon ïa ka bom ta jaka shong jong phi. Khublei shibun ïa ka jingïaishah bad ka jingïaineh jong phi U Trai. Bad kumba ngi rwai lyngba kane ka jingrwai mynta, ngi tip skhem shisha ba ngi ïeng lane ngi shong ha kane ka jaka ba lym kumjuh phi kiba peit na ka por. Lym da dei da ka jingleh phylla ka jong U Blei. Lym da dei da ka kam ba ka jong U Blei. Ngin ym lah ban long kumne. Ba bun kiba shong ha kane ka jaka mynta shisha. Ngi ju kren ïa kata man ka por, ngi ju pynkynmaw ïa kata. Namar haba ngi kren ïa kata, ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei ïa ngi. Ba lehse na bun na pdeng jong phi phi la dei ban kut mano mano. La ka jingjia bapher bapher, jingpang jingshitom. Lehse ka jingjia kaba kham pher kum accident lane ka jingpang kaba kham jur. Lehse ka jingduk ba kumta ter ter. Ngim lah ban tip. Ha kum kato ka por lehse shisha ngi sngew ba ngi la kut, Trai ngim lah shuh. Hynrei ngi ainguh U Trai shisha ba mynta ngi ïeng ha kane ka jaka da ka kam ba jong U Blei. Ba U Blei ba ngi shakri kum ngi la rwai u long U Blei uba ym sngap jar. Ba ka ktien jong U Blei ka ong haba ngi khot kyrpad ïa u, U Blei u ïohsngew ïa ngi. Ba ka ktien jong U Blei ka ong haba ngi wad ïa u da ka dohnud baroh U Trai un shem ïa ngi. Ba ngi ainguh U Trai shisha U Blei u ïohsngew. Ba U Blei u ong ngan ym ïasam ïa ka burom jong nga bad no bad no ruh. Ba ta ka daw ka kyrteng Jisu ka dei ka kyrteng ba don burom. Ba haba ngi khot kyrpad ïa u, ka pynskuin ïa U Trai. Ba U Trai um sngap jar, u leh ei ei. Bad kumta phi kiba shon ka bom mynta bad baroh kiba sngap bad baroh kiba ïohsngew. Ainguh ïa U Blei shisha ba ngi im, ba ngi ring mynsiem sa shisien pat ha kane ka jaka. Dei ka kam ba ka jong U Blei. Lada phi sngewthuh shisha ba U Trai u leh bha palat ïa phi, u ïeh palat ïa phi, u leh ïa ki kam ba shisha haduh katta katta. Mat. Lada phi sngewthuh ïa kata, ka jingthap kti ba jam ngin ai sha U Trai jong ngi ha ka por mynta. Amen. Haleluia. Bad hooid shisha hadien jong ka jingïaroh jingmane ba ngi la ai sha U Trai, hadien ka jingkyrkhu jong U Blei ba la kyrkhu ïa ngi halor kiei kiei baroh kiba U Trai la leh ha ka jingim jong ngi, mynta ka kynti pat ka dei ka jingainguh jong ngi sha u ïa kaei ba U Trai la kyrkhu ïa ngi, ïa kaei ba U Trai la leh ha ka jingim jong ngi. Ngin ym lah ban sngap jar lane ngin ym lah ban shu wan kumto. Ka ktien jong U Blei ka ong wat wan paw kti thylli ha khmat jong u. Hynrei da ka mynsiem jong ka jingkmen, da ka mynsiem jong ka jingïeit, to ngin ïa bet sha ka kam mynshuwa ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u. Trai shisha ngi ainguh ïa me, me la kyrkhu palat A Trai. Katne nga long kane Trai, me pyndap jingdonkam jong ngi baroh A Trai. Trai da ka mynsiem ba ainguh kane Trai, nga ong men ai ka jingmane sha me. Kumjuh kane Trai da ka mynsiem ba ainguh, nga ong men ai sha me kane Trai Jisu ïa ka jingai me la kyrkhu. Ngin ïa bet sha ka kam mynshuwa ha ka por mynta. Nga kwah ban khot ha ka por mynta ïa i Kong Wishama Langstieh, i wan shakhmat ban bynta ïa ka jingai. Hadien jong kata ngin sa ïaid shakhmat bad ka jingshakri ka jong ngi. To ngin duwai. Haleluia Trai. Ngi ai sha me ka burom, ka jingnguh, ka jingïaroh baroh ko Trai. Namar ka jingtuid, ka jingpynshlur U Mynsiem Bakhuid ha ka jingïaroh ka jingmane. Ba Trai ngi ai sha me ka jingnguh. Trai Jisu, me ong pat ha ka ktien ka jong me, ngin ym wan paw kein da kita ki kti kiba thylli ryngkat bad kita ki jingai kiba don ha ka kti ka jong ngi. Naba lada ngi ai ko Trai sha ka kam ka jong me, ngin ym duh ïa la ka nong. Naba me ong Trai, ngin ym kynshew ïa ka spah ka jong ngi ha ka khyndew, ha kaba bam ka khñiang lymne ka sarang. Hynrei ngin kynshew kein ïa ka spah ïa lade ha ka bneng. Iwei pa iwei na ngi ngin sngewthuh ïa kata, ba ha kata ka sngi kaba khatduh ko Trai, haba ngin ïashem bad me markhmat, men ïohi keiñ ba ngi wanrah ha khmat jong me ïa ki gift kiba kynsai tam, kiba long ki mynsiem kiba kordor lyngba kine ki jingai ki jong ngi. Ngi ainguh ïa me Trai Jisu ba kordor. Baroh me pynlong ïa ngi ki nongphah ïa ka ktien ka jong me. Trai Jisu, kren hapoh jong ngi iwei pa iwei ko Trai. Ka kam ka jong me ko Trai ka dawa jur ha kine ki sngi ban ïalap ïa ki mynsiem kiba kordor ban jop sha ki hima ka jong me. Namar ba ka dohnud briew ha kine ki sngi ko Trai. Te nangta mynta ngi la poi sha kawei pat ka bynta jong ka jingmane, kata ka dei ba ngin ai ki jingainguh sha U Trai. Kumba ka ktien U Blei ka la ong na u Markus 12:41, ba shaphang katu ka riewkynthei kaba la noh ar damli, hooid ha ka jingduk ka jingkyrduh ka jong ka, kam shym la kheiñ ïa kita kiei kiei baroh, kam shym la peit, kam shym la thew. Hynrei ainguh ïa U Trai ba ka don shisha kata ka dohnud, kata ka dohnud kaba long shisha kum kata ka nongmane kabym shym khuslai, ka la kheiñ duh ïa la jong, kam shym don kata ka jingbynnud kumba u Paul u la ong sha ka shithi ka nong Korinth ba haba ngi ai, ngim dei ban ai da ka jingkhñium ne da ka jingshah pynbor, hynrei ngin ai da ka dohnud kaba kmen, bad kata ka pynsngewbha ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Trai lyngba kane ka praise and worship, da kaba ngi rwai, ngi ïaroh, ngi mane ïa U Trai jong ngi. Bad ngi sngewthuh shisha ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong u. Bad ngi ngeit, A Trai. Bad ngi ngeit hi ruh kumjuh ba lyngba ka jingrwai, kine ki praise and worship kaba rwai ïaroh bad mane ïa U Trai, kan pynlong ïa phi ba phin ai, ban ai mynsiem ïa phi baroh ba phin wan shane ka jaka ban ïoh shim bynta bad ngi. Yes, hooid, ban phi shu shong ha ïing, kata phin shu sahkut beit hajuh. Hynrei ka donkam, ka donkam ïa phi ba phin wan sha kane ka jaka kumba utu u briew uba don hapoh ka pung Bethsaida, um shym thiah hajuh. Hynrei haba u ïashem ïa U Jisu, U Jisu u ong, ïeng, rah la ka jingthiah. Utu u la ïeng bad u la rah la ka jingthiah. Te phi ruh kumjuh, ngi khot sngewbha ba phin wan sha kane ka jaka, phin wan ban ïa mane lang bad ngi, phin wan katne ki briew, katne ki la ïashim bynta lang. Ngi khot sngewbha ïa phi baroh ba phi ruh phin ïashim bynta lang ha kane ka jingdon ryngkat jong ngi iwei pa iwei baroh. Te nangne shakhmat, ngi sngewnguh palat mynta kane ka Healing Festival ba ka ai ïa ngi ba ngi lah ban don ha kane ka jaka, ba ngi lah ban ïaid ha kane ka por ruh da ka jingdon ryngkat jong U Trai. Ngi experience ïa ka jingdon ryngkat ka jong u, ka long ka bor shisha, ka long ka jingkmen ïa ngi iwei pa iwei. Bad ka pynlah ïa ngi shisha hi ruh ba ngi lah ban pynleit jingmut ha U Trai. Ba phin shu shong ha ïing, hooid kin don ki distractions hangne hangtai, hangne hangtai, hynrei ka donkam ïa phi ba phin wan sha kane ka jaka, ba phin ïoh mad ïa ka burom ka jong u, phin ïoh mad ïa ka jingai ei ka jong u, phin ïoh mad ka jingdon ryngkat ka jong u, phin ïoh mad ïa ka jingpyllait, phin ïoh mad ïa kata ka jingpynkhiah. Yes. Hallelujah. Ka burom ka dei tang sha U Jisu Khrist. Bad ngi ngeit U Trai u dang ïai leh ki kam ba ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Ai Jisu, ngi da pynkyntang ïa kine ki jingai baroh ha ki kti ki jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, ngi dem, ngi nguh, ngi pan, ngi ngeit ruh ba ïoh pdiang. Amen. Amen. Te katba dang lum ïa ka jingainguh, sa shiphang ngin sa ïohsngew ïa ka ktien jong U Trai lyngba u shakri jong U Trai ba don ryngkat bad ngi, Pastor P. Mawlong. Bad kumta ruh kumjuh, ha ka por 1 baje shiteng ngin ïoh biang sa kawei ka jingïaseng. Bad kumjuh ruh ha ka por 5 shiteng. Te kumta ngi wer ïa phi baroh kiba don lypa hangne ruh, nga ngeit skhem phin ïashong haduh ba wad, haduh ba kut syndon. Bad kumjuh ruh kiba ïohsngew, bad kumjuh ruh kiba peit ïa ka por mynta. Ale, ngi wer ïa phi last mynta ka sngi. Wan ïasnoh kti lang bad ngi bad shakri U Trai. Te kumta hi ha kane ka por shu ba ngin ïaid shakhmat, ban ïohsngew ktien jong U Blei, nga kyrpad biang ïa ka worship team, ngin ïa leit ban ïa mane U Trai. Ba halor jong kata ïoh lehse na pdeng jong phi ka pla jaiñguh lehse kam poi ha phi. Lehse phi kham ïoh ban bet ïa uto u symbai kata pla jaiñguh. Ka don ka donation kata ka box hangtei ha Mawsynrung. Te phi sngewthuh phi kham ïoh ban thep ïa kata ka jaiñguh jong phi hapoh pla, ka don ka box hangtei phi lah ban thep hangtei. Ïa ka kyrpad ruh kumjuh ki ushers kin da peit bha, kin da lum lang bha ha ka por. Ngi mane shuwa ha ka por. Kumjuh nga sa aiti ïa i pastor sa ïasam ïa ngi na ka ktien jong U Blei. Jingbha bad jingmap ei, ngin ainguh ïa u, ainguh ïa u Jisu, ainguh ïa u Trai, oh, ainguh ïa u Trai, ainguh ïa u Trai. Ngin ainguh ïa u. Ïaroh ïa u Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa u Trai. Praise the Lord. Ngin pyrta jam lai sien ban ong Jisu synshar. Say, "Jesus reigns. U Jisu synshar. U Jisu synshar." Ngin ai shi thap kti kaba jam kein ïa u Trai kein. And we give God a loud clap. Ngi ainguh ïa u Trai, ngin ai shi thap kti mynta ka praise worship team ruh ha kane ka por kaba mynta kein. And we also appreciate the praise and worship team. Ki lah ban leit sha ki jaka shong ki praise worship team. Shuwa ba ngan Ïakren ïa ka ktien ka jong U Trai ha kane ka step. And before I'd like to share from the Word of God this morning, Ngan da kyrpad ïa kane, ïa i trai jong kane ka kali number. I request the owner of this vehicle. Sngewbha phin leit, hei ba phi pynïeng ïa ka kali, nga tharai ki donkam ïa ka kali jong phi khyndiat ba phi pynshuh na kato ka jaka ba kawei ka kali kan ïoh ban rung. To please move your car. Ta dei ML05R 3354. ML05R 5554. ML05R 3354. Nga kyrpad ïa phi sngewbha ba hangno phi don ha kane ka por phi lah ban ïohsngew ïa ka sur jong nga, sngewbha ba phin pynkynriah ïa ka kali ka jong phi khyndiat ba kan pynsuk ïa ki ba pynïaid ïa ka traffic. So if this is your car, please bear with us to please move your car. Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba don ha kane ka madan. Once again, would like to greet all of you and welcome all of you in this place. Nga tip phi la wan na ki jaka kiba jngai, kiba jngai ha kane ka sngi keiñ. We know that you have come from far places this morning. Bad phi don ïa ka dohnud ïa ka ban wan ha kane ka Healing Festival. And you have a heart to serve God by coming to this healing festival. Ki don na phi phi la ïakynduh ïa ka jingeh, wat hapdeng ka jingeh phi kloi ban wan ha kane ka jaka. And we know that there were among you who had to face problems to come to this place. Ki don kiba la mih naduh ka por mynstep 5, 6 baje keiñ. Some of you have left from your home early morning at 5, 6 a.m. Ba nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa kata ka dohnud jong ka jinglakhloi ïa ka ban shakri ka jong phi. And we believe that God is going to bless you abundantly for the heart of worship that you have. Ha kane ka sngi ngi ïalum lang, ngan ong ïa phi na ba bun ki jaka ha kane ka jaka. Because this day we are gathered from various places. Ki don kiba wan naduh nangtei thaiñ Mawkyrwat. There are some who have come from Mawkyrwat. Na thaiñ Nongstoiñ. Nongstoiñ. Na thaiñ East Jaintia bad kumjuh ruh na thaiñ West Jaintia. From East and West Jaintia. Ki don kiba wan na thaiñ Mairang. Some have come from Mairang. Ki don ba wan na kiti ki thaiñ Pynursla, Sohra. Pynursla, Sohra. Bad kumjuh ruh na ki thaiñ Bhoi. And from Bhoi. Bad kine ki thaiñ Smit, Jongksha shatei keiñ. And from Smit and Jongksha as well. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh keiñ. So we'd like to welcome all of you. Bad ngi ngeit U Trai u don ïa ka ban kyrkhu ïa phi. And we believe that God is here to bless you. Kane ka Healing Festival ngi pynlong ka dei namar ka jong phi keiñ. This healing festival has been prepared for you. Bad ngi la pynlong ïa kane naduh snem 2009. And we have had healing festival since the year 2009. Hei ba ngi ju don arsien shi snem hangtei hapoh Dorbar Hall, hangtei Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar. Where initially when we began, we had twice in a year in Khasi National Dorbar Hall in Mawkhar. Ha kato ka por ngi dang long tang khyndiat. Earlier, we were only few of us who gathered. Hynrei ngi ainguh ïa U Trai kat ka por kaba ka ïaid keiñ. But we give thanks to God as time passed by. Ba U Trai wanlam ïa ki briew katne lang keiñ. God brought this many multitude here. Namar ngi pynlong ïa kane ka festival. Because this is a festival. Bad kane dei ka sngi kaba phra jong kane ka Healing Festival. And this is the eighth day of this festival. Ngi la ïa sdang ïa kane nangtei napoh office jong ka Pohtanet Prayer Center keiñ naduh mynsngi Blei janmiet. And we had started this healing festival there at Nongthymmai, Pohtanet Prayer Center on the evening of Sunday. Bad mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba khatduh bad ka dei ka sngi kaba phra. And this is the last day of healing festival, the eighth day. Ngi ïa pynlong baroh shi taïew bad tam shi sngi. And we have had all this week and plus one day. Ngi ainguh na ka bynta kane ka sngi kaba phra. And we give thanks for this eighth day. Namar ha ka ktien ka jong U Blei ka don kaei kaei kaba khraw ha ka sngi kaba phra. Because on the eighth day in the word of God there is something great. Namar ngi sngewthuh ha kata ka lieng ka jong u Noah ki don phra ngut ki briew. Because we know that in Noah's ark there were four people. U Noah, ka tnga jong u, lem kumjuh ki khun shynrang jong u lai ngut bad ki pyrsa kurim lai ngut keiñ. Noah, his wife, his three sons and their wives. Phra ngut. Eight souls. Bad lyngba ka jong ki. And through them, ka pyrthei ka roi kumne keiñ. This world was multiplied like this. Namar lyngba kine ki phra U Trai u thaw thymmai biang ïa ka pyrthei. Because it was by these eight people that the world was extended and multiplied. Bad nga ngeit ha kane ka sngi U Trai u don ïa ka ban thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi lang iwei pa iwei ha kane ka jaka. Therefore, we believe that on this eighth day, God is going to do miracles in our life and change. Lem kumjuh ruh ïa phi kiba dang ïa peit ha kane ka por na ki jaka kiba pher kiba pher, nga ngeit U Trai u don ban thaw thymmai keiñ. And we'd also like to greet all of you who are watching us from various, many places. God is going to do great things in your life as well. Phi lah ban khublei ïa para marjan jong phi ong, U Trai u don ban thaw thymmai ïa ngi iwei iwei keiñ. So you can greet your neighbor and saying, "God is going to do great things in our life today." Amen. Amen. U Trai u don ban leh kiei kiei kiba thymmai. God is here to do great things, renew us. Dei namar kata 2000 snem mynshuwa. That is why 2000 years ago, U Jisu u wan ha kane ka sla khyndew. Jesus came to this earth. Napoh ka Bible kaba nga sngewkmen eh ka dei kawei ka dkhot haba nga pule ka ai jingkyrmen ïa nga. And one of the very pleasing verse that I read that gives me hope from the Bible. Bad ha kano kano ka por kaba nga ïaid lyngba kano kano ka bynta nga kynmaw beit ïa kane ka dkhot. That in whatever situation of my life I face, I remember this verse. Kata ka dei na ka 2 Korinth ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 21. 2 Corinthians 5:21. Lada phi don lang ïa ka Bible phi lah ban plie lem bad nga. You can open your Bible with me. Bad ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne. What the word of God says. Ha ka 2 Korinth 5:21 kein. 2 Corinthians 5:21. Namar ïa uta u bym shym la tip ïa ka pop. For he who had made to be sin. U la pynlong ka pop na ka bynta jong ngi. For us. Khnang ba yn pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. Who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne. The word of God tells us here. Namar ïa uta u bym shym la tip ïa ka pop. For he who knew no sin, Kaba thaw ïa U Jisu Khrist kein. Which refers to Jesus Christ, U bym shym la tip kaei ka pop. Who did not know what sin was. Ïa kaei shait khot ka pop. What is sin called? Um tip ïa kata. He did not know this. Hynrei ka Bible ka ong. But the Bible says, U la pynlong ka pop na ka bynta jong ngi. He was made to sin for us. La pynlong ka pop na ka bynta jong ngi. He was made to sin for us. U la pynlong ïa ka pop na ka bynta jong ngi. And sin was made for us, for him. Ktien ka jong U Blei ka don kato ka dak u hangto ha Bible Khasi. And here the word of God says him. Ba kane ka dak u jingshisha ka dei ka dak heh namar ka thaw ïa U Blei. And him here refers to God. Hynrei ha ka Bible Khasi jong ngi ka dak u ka dei dak rit. Though the letter H here is written in small letter, but it should have been capital, which refers to God. Bad ka Bible ka batai hangne u thaw ïa U Blei. And the Bible here, him refers to God. Kaba mut lada nga pule ïa kane ka dkhot nga lah ban pule kumne. Which means I can read this verse like this. Namar ïa uta u bym shym la tip ïa ka pop. For he who had not known sin, Blei la pynlong ka pop na ka bynta jong ngi. God made sin for us. Khnang ba yn pynlong ïa ngi. So that we may be made Ka hok U Blei ha u. the righteousness of God in him. Phi tip U Jisu u la long pop. You know, Jesus was made sin. Um dei uba pop. He was not a sinner. Hynrei la pynlong pop ïa u. But he was made to sin. Ba ngi ngin long hok kein ha u. That we may be righteous in front of him. Kaba mut ka pop jong nga bad jong ngi lang iwei pa iwei. Which means that yours and my sin. Ka pop jong ngi iwei pa iwei. Each and every one of our sins. Kata ka pop kein. That sin La ai ha U Jisu. was given upon Jesus. U Jisu u shim ïa ka jaka jong nga bad jong phi. And Jesus took the place where we should have been. Nga lah ban ong ïa phi ka long kum kine ki artylli ki pulpit ha kane ka jaka ba don. Where I can show you like these two pulpits that you see here. Kane kawei ka pulpit thaw ma nga bad ma phi. This one pulpit refers to you and me. U briew uba pop. A man who is sinful. U briew uba pang. Who is sick. U briew ba don tang ha ki jingshah teh shah khum. Who is chained and bound. U briew ba don beit ha ka jingïaleh bad ha ka jingbymsuk. Who is not at peace, always troubled. U briew ba lalot bad uba bishni. A man who is covetous and jealous. U briew ba bishar ïa kiwei. A man who judges others. Hynrei hangne ha uwei pat. But here on the other U dei U Jisu. is Jesus. U briew jong ka hok. A man of righteousness. U briew uba pynkhiah. A man who heals. U briew ba dap da ka jingïeit. A man who is full of love. U briew bym pynrem. A man who is not condemned. Ha u ka dap lut kata ka jingisynei. And in him was all mercy. Hynrei ha kawei ka liang ma ngi. But on the other side, we Ba dap beit tang da ka jingsniew. who are filled with bad things. Ngam tip kaei ka dap ha kane ka shiteng sngi, ha kane ka por mynta. I don't know what are we filled with on this afternoon. Ïa don na phi, phi long kiba shlei tang da ki jingpang ha ka met jong phi. Maybe this day you are only filled with sickness in your body. Ïa don na pdeng jong phi, phi shlei tang da ki jingkthang kein. Or maybe you are flooding with only bitterness. Ïa don na pdeng jong phi. Maybe among you. Phi sngewthuh phi la leh pop ha khmat jong U Blei uba im kein. You understand that you have sinned against the living God. Ha kine ki sngi ngan ong ïa phi. On these days, I tell you, Haba ngi leh pop ngim sngew ba ngi la leh pop. when we are committing sin, we don't feel like we are doing any sin. Namar ngim don ei ei ka pop. Because we don't know about sin. Namar ngi sngew ba ngi dei beit kiba hok. We feel that we are still righteous. Namar U Blei u ïeit beit ïa baroh. Because God loves everybody. Hooid, U Blei u ïeit. Yes, God loves. Hynrei U Blei um tip kaei ka pop kein. But because God also do not know what sin is. Bible ka ong ha ka kitab Genesis. The Bible says in Genesis. Haba U Blei u thaw ïa u briew, u thaw ha ka jinglong janai bad ha ka jinglong hok kein. Because when God created human beings, He created in perfectness and in righteousness. U ai lut ha u ïa ka bor bad ka iktiar ïa kaba un synshar kein. He gave gave him the authority and the power to rule. Ban un pyndem ngon ïa kiei kiei baroh, wat ïa ki bor jong ki jingpynshoi hapoh ki kjat ki jong u. And to have dominion over everything, even temptations under his feet. Hynrei une u briew. But this man, Hei ba u don ïa ka bor ïa ka halor ka jingpynshoi. Where he had the power over temptations. Ban jop ïa kata. To win it over. Namar U Blei u khlem thaw ïa ki mrad ban kren. Because God did not create animals to be happy. Hynrei u briew. But a man. Haba uta u mrad ba kyrteng u bseiñ keiñ. And when that serpent came, who was Satan, Haba kren bad ka briew. And spoke to this woman, Kane ka briew ka phai ktien. This woman answered back. Bad ka jingphai ktien jong ka. And her response Ka pynlong ïa ka ban ngop ha ka jingpynshoi. Made him fall into temptation. Phi tip u briew u hap ha ka jingpynshoi kumno? You know how do people fall into temptations? Namar u ïakren bad kata ka jingpynshoi. Because they speak to those temptations. U ïaishah ïa kata ka jingpynshoi. They bear those temptations. Bad man ka sngi ka don ka jingïakren bad kata ka jingpynshoi. And every day they have this talk with this temptation. Bad kata ba phi sdang ban don ka jingïakren bad ka jingpynshoi. And when you have this communion with that temptations, Phin hap beit ha kata ka jingpynshoi. You will definitely fall into it. Ki don na phi phi ïaid lyngba kata. There are among you who have been going through. Man ka por ba phi bat ïa ka mobile ka jingpynshoi ka don. Every time you are watching, you are looking at your mobile phone, there is temptation. Hynrei phi phi kloi re ban ïeh noh ïa kato ka mobile. But you are not willing to leave it on its own. Phi ong ngan jop. You say, "I will win." Shi taïew phi jop hynrei ha kata kaba bud pat phi kyllon noh. One week you may win, but after that you will fall. Namar phim pat don ka bor halor lade. Because you don't have the power on yourself. Dei kata ka Galatia ka ong. That is why Galatians says, Ha ka shithi sha ki nong Galatia lynnong kaba 5 dkhot kaba 22. Galatians 5:22. Ka ong kawei na u soh jong u Mynsiem ka dei ka bor halor lade. One of the fruit of the Spirit is to have power over yourself. Namar u briew u la rem noh ha kata ka bor halor lade ha ka kper Eden. Because there in the Garden of Eden, the man spoke with this temptation. U kyllon noh hangta. And he fell in sin. Bad um don shuh ka bor halor lade. And he doesn't have any power over himself. Bad u ïai hap beit. And he went on falling. Ngan ai phi kawei ka nuksa na ka ktien ka jong U Blei, kata ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 21. Let me give you an example from the Word of God from Numbers chapter 21. Bad hangne ha ka lynnong kaba 21 ka dkhot kaba 4 ter ter. 21 chapter Numbers, verse 4 onwards. Kine ki dei ki briew ba ka Bible ka ong U Blei u la sei ïa ki na ka ri Egypt. And these were the people whom God had taken them out from Egypt. Ki la dep ïaid lyngba ka duriaw kaba saw. They walked past through the Red Sea. Ki la leit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ïa kaba kin jop. They moved from one city to another city, winning over them. Hynrei ka don ka jingjia ha ka kitab Jingkheiñ keiñ. But in Numbers, we see an incident here. Hei ba u Moses u phah ïa ki 12 ngut ki nongsyntiat. Where Moses sent 12 of his spies. Bad ka Bible ka batai haba kine ki wan phai. And the Bible says when these spies returned to him, Ki wanrah ïa ka khubor kaba sniew ha ka lynnong kaba 13. They brought an unpleasing, unacceptable news. Bad ki ong ngim treh shuh ïa kaba ngin ïa leit sha kata ka ri ba U Blei u kwah ban ïalam ïa ngi. And they came with this news saying, "We are not willing to go to that city where God wants us to lead." Bad ki ong ngim treh shuh ban leit. And they say, "We don't want to go there." Bad lada kim treh ban leit sha ka ri Kanaan, kin leit phai biang shano? And if they are not willing to go to Canaan, where will they go? Kim lah ban leit biang sha ka ri Egypt. They cannot return back to Egypt. Bad kumta ki la shu ïa ïaid sawdong jong kata ka ri khlaw keiñ. And therefore they were passing through this wilderness. Ki la dep ïaid lyngba ïa ka duriaw ba saw. They have already passed through the Red Sea. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne, But the word of God says here in chapter 21, Ki poi biang ha ka duriaw kaba saw. They returned back to the Red Sea. Namar ka jingartatien bad namar ka jingbymngeit ka jong ki. Because of their doubt, because of their unbelief. Kiba bun bah ki jingjia ha ka jingim ka jong ngi ba ka jia. There are many things that happens in our life. Ka dei beit namar ka jingsaitlah ka jong ngi ïa U Blei keiñ. It's always because of our disobedience to God. Ka dei ka jingartatien ka jong ngi ïa U Blei keiñ. Or our doubt to God. U Blei u la thaw ïa ngi kiba jop. God had made us to be victorious. Hynrei man ka por ngi rem noh. But every time we are falling into it. Namar bun sien ngi sngap noh ïa ka khubor jong ki briew ban ïa kaei kaba U Trai u kren keiñ. Because many often we are listening to the words of people than the word of God. Kine ki khun Israel keiñ. These children of Israel. Kiba la ïa mih kumba ki la ïa roi da ki lak ha kato ka jaka. They came out of Egypt and they were multiplying in millions there. Kine ki la artatien noh tang da ka jingkren jong ki 12 ngut. But they began to doubt only because of the news from the 12 people. Baroh ki 12 ki la kren ïa kata. And it wasn't that all 12 had came with the same news. Hynrei shi arngut ki wanrah ïa ka khubor kaba bha. Among them were only two who came with the good news. Kim lah ban pdiang ïa kata ka khubor kaba bha. But they did not accept the good news. Hynrei ki pdiang beit ïa kata ka khubor jong kiba 10 kein. They rather accepted the news of the 10 people. Bad ngi ainguh ïa U Trai ha kane ka Healing Festival, arngut ki pastor ki wanrah ïa ka khubor babha na ka bynta jong phi. And I also give thanks on this festival. There are two servants of the Lord who have brought good news. Wat sngap ïa ka khubor kaba sniew namar U Trai u don ïa ka khubor kaba bha. Don't listen to the bad news of people, but listen to the good news that God is going to give you. Dei kata U Jisu u ong khie leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel kein. That is why Jesus said, "Go to the world and preach the gospel." Ka gospel kaba mut ka khubor kaba bha. The gospel, which means good news. Ba ngin ïalap ïa ka khubor kaba bha. That we may preach the gospel. Ba kata ka khubor kaba bha ka dei. And that good news is, wat lada even if ngi dei kiba pop, we are sinners, ngi dei kiba pang, we are sick, kiba dap suda, tang kiba sniew suda, who are filled with all the iniquities. Hynrei ha kawei ka liang pat, but on the other hand, u don U Jisu, there is Jesus, uba dap tang da ka jingbha, who is full of goodness, uba dap tang da ka jingisynei, who is full of mercy. Phi da peit ha kane ka jaka. If you look at this place, haba ki poi sha kane ka duriaw ba saw, when you come to this Red Sea, ki la sdang ban ïathnum kein. They began to grumble and complain. Ki ong balei ngi poi biang ha kane ka jaka. You may ask, why did they return back to this place? Ha ka dkhot kaba 4 phi da peit hangto. Verse 4 here it says, bad ba 5 and 5. Ba ka Bible ka ong kine ki briew ki la sdang kren pyrshah ïa U Blei bad ïa u Moses kein. Where these people began to speak against Moses and God. Bad ki la ong balei la ïalam ïa ngi na ka Egypt. And they said, "Why were we brought out of Egypt?" Ka la biang ïa ngi ban don beit tang ha Egypt. It was good for us to be there in Egypt. Ki don ki briew ki ong. There are people who say, ka dang lah kato kaba rim ban ka jinglong Khristan kein. It is better to be in the old faith than come to Christianity. Nga ong ïa phi ka niam kam don kano kano ka jingïapher kein. I'm telling you, religion have no differences. Ban hangne ngi dang don ïa ka seminar ha kane ka jaka. Just lately we had seminar here in this place. Bad nga ong ka niam baroh ka dei kaba bha. And I said all religion is good. Hynrei nga kwah ban ong pat. But I'm telling you, ka jinglong Khristan kam dei ka niam. Being a Christian is not a religion. Namar ka Bible ka batai tang lai sien shaphang ka Khristan kein. Because the Bible only brings three times the word Christian. Kata phin lap ha ka Kam Apostol ar sien bad ka shithi Petros shisien kein ïa kane ka kyntien ba ong Khristan. And this word has occurred only twice in Acts of the Apostle and once in Peter. Bad ka Bible ka batai shaphang ka jinglong Khristan. And the Bible says about people of Christian. Ka dei ka jingim kein. It refers to life. Kam dei ka niam. It's not a religion. Ym lah ban ïanujor bad ka niam. We cannot compare with a religion. Hynrei ka dei ka jingim kein. Because it is life itself. Ba ngin im ïa kane ka jingim Khristan kein. It is a lifestyle we live as Christians. Kumba U Trai u la sei ïa kine ki khun Israel kein. Like Jesus, like God had brought out these Israelites. Kine ki Israel kiba dei ka ri. They were Israelites. They were not a nation. Shuwa ban tip ïa ki kum ka ri ki dei shuwa ki mraw ha Egypt. They were not known as a nation but as slaves in Egypt. Ki la ïa mih. They came out. Ba ki la ïa mih ba U Trai ha khmat jong ki u pynring, u kad ar liang ïa ka duriaw kaba saw. And before their eyes, God had separated this Red Sea. Ki dei sdang ban poi noh ha Kanaan. And they moved towards Canaan. Phi da pule kajuh ka lynnong hi, ki dkhot kiba shajrong, dkhot ba nyngkong ba ar. Kumno ki kular ïa U Blei, ba lada ki ai noh ïa ki Kanaan, kumno ba kin shakri ïa U Blei. And it is in the same book, if you read, where the Israelites said if they get Canaan, they will serve God. Hynrei tang ha ka dkhot kaba san, ki la thnum noh ïa u Moses, ki la thnum noh ïa U Blei kein. But only in chapter 5 of the same book, they began to complain against Moses and complain against God. Ka long kumba bun bah ki briew kein. Just like many people do. Ha ka sngi U Blei ki kylla ba mut. In the Sundays, they repent. Ki sngewthuh ki donkam ïa U Blei. They understand they need God. Hynrei ha ka sngi nyngkong ki poi biang sha ka pop bad ki sdang ban thnum ïa U Blei. But on Monday again, they will return back to sin and complain against God. Ha kane ka sngi U Blei rhem palat. Then in this Sunday as well, ngi long rhem palat. We are very zealous. Hynrei lashai pat ïoh ngi tlot noh. But tomorrow we may grow weak. Man ka sngi ki don la ka jong ka thma ka jingïaleh. Every day there is a battle in our life. Ka Bible ka batai ha kane ka jaka. And the Bible tells us here ba ki khun Israel, that Israelites, ha ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, in chapter 1, 2 and 3, in verse, they had promised God ki ong lada me ai ka Kanaan, that if God gives them Canaan, ngin shakri ïa me. We will serve you. Hynrei ka dkhot kaba san, but in chapter 5, ki la sdang ban thnum ïa U Blei. They began to complain against God. Ba bun na nga bad na phi em ngi long kane ka jinglong ka. And many among us, we have the same nature. Da kajuh shyntur ngi ïaroh ïa U Blei. By the same lips we praise God. Da kajuh shyntur ngi ïaroh ïa ki shakri jong U Blei. By the same lips we praise the servant of God. Hynrei teng, bad da kajuh shyntur ngi thnum ïa U Blei, ngi artatien ïa U Blei, bad ngi kren beiñ ïa ki shakri jong U Blei. But from the same lips we begin to doubt and hesitate and complain against these servants of God. Dei namar kata u para jong U Jisu ba thoh ïa ka shithi Jakob u ong, phim lah na kajuh ka shyntur phin leh ïa kata ha ka lynnong kaba lai. That is why Jesus' brother James said, "You cannot say the same from the same lips and do various different things." Bad kine ki briew ki leh ïa kajuh hi. And these people did the same. Ki la thnum. They complained. Thaw kum ïa nga bad ïa phi te kine ki sngi. It refers to you and me these days. Bad ha kum kata ka por. And in such a time, Ka Baibl ka ong ki mih kita ki seiñ ding hangta. The Bible says that these fiery serpents came out. Phi tip ki la ju don lypa hangta ha ri khlaw. You know, they were already there in this wilderness. Hynrei U Blei u ïada na ki baroh. But God had always been protecting them. U Blei um shah ïa ki seiñ ding ban puh ïa uwei ruh ïa ki khun Israel. God did not allow any of these fiery serpents to come and bite the Israelites. Hynrei ha ka khyllipmat ki ïa thnum noh, ha ka khyllipmat kein ki artatien noh ïa U Blei. But the moment these Israelites began to doubt God, Ha kum kata ka por. At that time, Ka Baibl ka batai. The Bible says, Kita ki seiñ ding ki puh kein. These fiery serpents bit them. Pyrkhat ba ka jingim jong nga bad jong phi ruh. Imagine in our life as well. Ïoh kiei kiei kiba jia. Whatever happens, Ïoh ka dei ka daw jong ngi hi ne. Maybe a cause of our own. Ïoh u thylliej jong ngi u long bymkhuid ne. Maybe our lips are unclean. Jingpyrkhat jong ngi ka long bymkhuid ne. Our thoughts are unclean. Ka jingbam jong ngi ka long bymkhuid ne. Our eating habit are unclean. Ïoh dei namar kata ne ngi pang. Maybe that was the reason why we are sick. Ïoh dei namar kata ne ka ïing ka jot. That is the reason why our family are destroyed. Ïoh dei namar kata ne ngi shem kane ka jingjynjar. Maybe that is why we are facing so much troubles. Bad ka Baibl ka batai. And the Bible tells us, Haba ki kylla kaba mut. When they repented, Ki ong, A Blei map ïa ngi. They said, "Lord, forgive us." A Blei map ïa ngi. God, forgive us. Ki pan map na u Moses. And they also seek forgiveness from Moses. Ka Baibl ka batai hangta. The Bible tells us, U Blei u khlem shym la shim noh ïa kita ki seiñ ding nangta. God did not take away those fiery serpents from there. Hynrei u ong ïa u Moses. But he told Moses, Men shna bseiñ kein. "You will also make a serpent." Kata ruh men shna, ka ktien ka jong U Blei ka ong, men shna ïa kata da ka rnong kein. And he told Moses to make a serpent of brass. Men shna da ka rnong kein. You'll make out of brass. Phi tip, ka rnong ka kren ïa kiei kiei kiba khraw. You know, brass speaks something great. Nga sngewtynnat bha ba ngan hikai. I really enjoy when I teach. Ba nga kwah ban hikai ha kane ka por khyndiat. So I'd like to teach a little here. Lada phi tip ha ka kitab Exodus. If you know that in Exodus, Bad kumjuh ïa ka Leviticus. Also Leviticus, Ha kato ka jaka U Blei u ong ïa ki khun Israel ban shna ïa kata ka tabernacle. God there had instructed the Israelites to make a tabernacle. Ka tabernacle la shna ka long thik kum kita ki ïing jaiñ kein. And tabernacle were made just like these tents that you see. Bad ha ka tabernacle ka don lai tylli ki bynta. And in tabernacle, there were three parts. Kaba nyngkong ka dei ka phyllaw. The first was the court. Kaba ar. The second Ka dei ka jaka kaba kyntang. was a holy place. Bad kaba lai. And the third, Ka jaka ba kyntang na ba kyntang tam. Holy of the holiest of holy place. Bad ban rung ha kata ka jaka. And to enter these Ha ki jaka kyntang bad ki jaka ba kyntang tam. To enter the holy and the holiest. Ki lyngdoh ki hap ban sait ïa ka kti ki jong ki ha ka dabor rnong kein. The priests will have to wash their hands in a bowl made of brass. Bad phin da pule ïa kata ka bynta. And this is what we read. Bad ki ong ruh kane ka dei kawei, ka rnong ka dei kawei na kiba eh, metal kaba eh. And they also say that brass is a very strong metal. Bad And u lyngdoh u hap ban sait ïa ka kti shuwa ban leit. A priest will have to wash his hand before he enters this place. Kam dei ba shu jia ryngkat U Blei u ong men shna ïa uta u seiñ rnong kein. And it is not coincidence that God instructed Moses to make a serpent of brass. Namar u kwah iwei pa iwei. Because he wants each one of us. Lada ki kwah ban rung sha ka jaka ba kyntang na kaba kyntang tam. Because if anyone wants to enter the holy of the holiest place, Ki hap ban leit beit na ka rnong. They have to pass through brass. Kaei ka thew kata ka seiñ rnong pat? What does that brass serpent refers to? U Blei u khlem shim noh ïa kita ki seiñ puh. God did not take away those fiery serpents, ïa kita ki seiñ ding na kata ka jaka. Those fiery serpents from that place. U kata ka don beit. That was always there. Hynrei lada ki kwah ban rung. But if they wanted to enter, Lada ki kwah ban lait. Or be saved. Kumba u lyngdoh u kwah ban rung sha ka jaka kaba kyntang. Just like a priest, if he wants to enter into a holy place, U hap ban leit ban sait ïa lade. He has to go and wash Ha kata ka dabor rnong kein. In the brass basin. Ka thew ruh ïa nga bad ïa phi. It also refers to you and me. Ka Baibl ka ong ha ka ktien ka jong U Blei ka Testament Thymmai. The Bible says in the New Testament, Ha shithi Petros bad kumta ruh kitab Jingpynpaw. In the epistle of Peter as well as in Revelation, Ba ngi dei ki syiem bad ki lyngdoh. That we are priests and royalties. Ba lada ngi kwah ban rung sha kata ka jaka kaba kyntang. That if we want to enter the holy place, Ngi hap ban leit ban sait ïa lade. We have to go and wash ourselves. Ïano thew uta u saiñ rnong kein? Who does this brass serpent refer to? Ainguh ba u apostol Ïoannis u ong kumne. Thank God for Apostle John who said this. U thoh kumne ha ka gospel jong Ïoannis ka lynnong kaba 3. In John chapter 3. Ha ka dkhot kaba 14, 15. In verse 14, 15. Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne. Which says, Kumba u Moses ruh u la kyntiew ïa uta u bseiñ ha ka ri khlaw. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, Kumta ruh dei yn kyntiew ïa u Khun u briew. Even so must the Son of Man be lifted up. Bad uwei uwei ruh uba ngeit ha u. And whoever believes in him Un ym jot shuh. Should not perish, Hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. But have eternal life. Kaba mut ngi lah ban sngewthuh mynta na ka gospel Ïoannis. It means that now we come to understand the gospel of John. Ba uta u saiñ rnong. That that serpent made of brass Thew ïa u Jisu. Refers to Jesus. Namar ym don mano mano ba lah ban pynkhuid ïa ngi. Because there is no one who can wash us. Dei tang u Jisu. It is only Jesus. Uba rah noh ïa ka jingbymkhuid na ngi kein. Who takes away the uncleanliness from us. Bad uno uno ba ngeit ha u. And whosoever believes in him Un ym jot. Shall not perish, Un ïoh ka jingim bymjukut. But get an everlasting life. Dei namar kata mynne ba ngi pule na ka 2 Korinth lynnong kaba 5 dkhot kaba 21. Just as we read from 2 Corinthians 5:21, Uta u bym shym la tip ïa ka pop. He who did not know sin, Uta u bym tip ïa ka pop. He who did not know sin, U Blei u la pynlong pop ïa u. God made him sin. Ba ngi ngi lah ban long hok. That we may become righteous. Kaba mut ïa ka pop jong ngi. Which means our sins La buh noh ha u. Was placed upon him. Bad U Blei ba u peit ïa ngi. And when God looked upon us, Um ïohi shuh ïa ka pop ha ngi. He no longer see our sin. Hynrei u ïohi ïa ka hok ka jong U Khrist ha ngi kein. But he sees the righteousness of Christ in us. Amen. Amen. Kynmaw beit haba U Blei u peit ïa nga bad ïa phi. Remember when God looks at you and me, Um ïohi shuh ïa ka pop. He no longer sees the sin. Hynrei u ïohi ïa ka hok. But he sees the righteousness. Hynrei ngim lah ban shu long kumta. But we cannot just live like that. Ngi hap ban ïa plie. We have to exchange. Ngi hap ban ïa bujli, ba ong ka ktien. We have to exchange. Lymda ngi ïa plie kan ym long. Unless we replace, it cannot be possible. Ngi peit ha kine ki sngi ngi sngewthuh bha ïa kata. We see these days, we understand this. Ngi exchange ïa ki kali barim ban ïoh thied kali thymmai. We exchange old cars to get new car. Bad ïa kata ka kali barim la thew ïa ka dor bad ngi siew sa katto katne ngi la ïoh kali thymmai. And it is accounted and we pay the amount and buy a new car. Ym tang kata ïa ka mobile. Even about mobile phones. Peit ïa ka ïing ruh ngi die ka ïing rim ba ngin ïoh thied ïing thymmai. See, even houses, we sell off the old ones to buy a new one. Namar lymda ngi ïehnoh ïa ka barim ngim pat lah ban ïoh ïa kaba thymmai. Because unless we leave the old one, we cannot get the new. Bad ka Bible ka batai hangne. And the Bible tells us here Ba U Jisu that Jesus u shim noh kaei kaei kaba rim ka jong ngi. took away all our old things. Ba un ai kaei kaei kaba thymmai ha ngi. To give us something new. Kumba une u seiñ ding u don ha kata ka jaka. Just as this fiery serpent was all over the place. Nga kwah ban ong phi seiñ ding thew ïa ka pop. I'm telling you, the fiery serpent refers to sin. Ka pop ka dap sawdong jong ngi. Because sin is all over our place. Kane ka pop mynshuwa ka khlem lah leh don bor ha ka jingim jong ngi. But this sin has no power over our lives. Hynrei namar ka jingbymkohnguh ka jong ngi. But because of our disobedience, Namar ka jingbymkohnguh jong ki kpa tymmen jong ngi. Because of the disobedience of our forefathers, Khamtam eh u Adam bad ka Im ba khlem kynduh, khlem ïakohnguh. Especially disobedience of Adam and Eve. Kane ka pop ka Bible ka ong ka da shong ha ka jingkhang ïing ka jong ngi. The sin dwells at our door. Lada phi pule ïa kata ka lynnong kaba 4. That is in chapter 4. Ka da kren ïa kane kaba ong ba kata ka pop ka shong lyngngait ha ka jingkhang. Which says that the sin remains, stays at the door. Ha ka dkhot kaba 7 lynnong kaba 4 Genesis. seven Genesis. Namar balei ka shong kumta? Now, why does it do so? Shisha ka pop ka la don lypa namar ka Baibl ka ong, na ka kitab Jingpynpaw lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 7 ter ter, ka ong ïa u Soitan la shop noh ha kane ka khyndew lem bad ki angel ki jong u. And Revelations 12, it says that Satan was cast down upon this world. Ka pop ka don lypa. Therefore, sin was all over. Kumba kine ki sending ki la don lypa ha kata ka ri khlaw. Just like these fiery serpent were all over the wilderness. Ka jong i ka duriaw ba saw por ba ki ïaid nyngkong. Same it happened when they first passed through the Red Sea. Ym don sending. There were no fiery serpents. Hynrei haba ki ïaid ïa kaba arsien. But when they returned back the second time, kine ki sending ki poh ïa ki. These serpent came to bite them. Ka daw balei? What was the reason? Ki sdang ban thnum. They began to complain. Ki sdang ban leh pop ha khmat jong U Blei bad ha khmat ki briew. They began to sin before God and men. Kynmaw beit ka pop haba ngi leh nyngkong duh. Remember, whenever we first commit sin, ngi leh pop ïa U Blei. We committed against God. Hadien kata ngi leh pop para briew. Then against people. Haba u briew ba la shongkha. When a man who is already married u hap ha ka pop klim. Falls into the sin of adultery. Nyngkong u leh pop ïa U Blei namar u klim. First he sinned against God by committing adultery. Hadien kata u leh pop ïa ka tnga ka jong u lane ïa u tnga, lane ka tnga ïa u tnga jong u, jong ka. Then he commits sin against his wife or a wife to her husband. Ong phi ka pop nyngkong ngi leh ïa U Blei. That is why we first sin against God. Kaba ar ngi leh pop para briew. Second, towards fellow men. Kata ka dei ka pop. That is sin. Peit hangne kine ki leh pop aïu. Look at this place, what sin were they committing? Nyngkong ki thnum ïa U Blei. First, they complain against God. Kaba ar ki thnum ïa u Moses. Second, they complain against Moses. Bad ha kata ba ki leit pan map. And later they went and seek forgiveness. Blei u ong. But God said, Ngam lah shuh ba ngan shim ïa kita ki sending. I can no longer take away those fiery serpents from you. Hynrei ngan pyni ba kumno yn lait haba uta u sending un poh. But I will show you how you can free yourself, rescue yourself when the fiery serpent bit you. Shna ïa u bseiñ rnong. So make a brass serpent. Kyntiew ïa u. Lift it up. Kumba kine ki light ki don sha jrong phi ïohi. Just as you see these lights hanging up there. La kyntiew ïa kata ka sending ha jrong. So also the brass serpent was lifted up. Haba la kyntiew. And when it was lifted, uno uno ba shah poh. Whoever was bitten by this fiery serpent, Ban shah poh te phin shah poh beit. God said, "You will definitely be bitten by these serpents." Hynrei ka don pat kawei ka lad. But there is one chance for you. Uta uba shah poh. Whoever is bitten, lada u kwah ban im, if he wants to live, ai un peit ïa une u seiñ rnong kein ba la rah. Let him look up to the raised brass serpent. Ka long kumjuh ruh ïa nga bad ïa phi. It is the same with you and me. Ka pop te ka don. Sin is always there. Hato don u bahok uwei ruh ha kane ka jaka, lada don sngewbha rah ka shatri kham sha jrong pynskih. Is there anyone who is righteous here? If you are, you can raise, lift your umbrella. Rah sha jrong shu ïeng shad ong nga dei bahok. So you can raise your umbrella and dance and say, "I am righteous." Ym don. No. Nga shu kwah ban ïathuh kawei ka khana. There is none. I like to share a story. Ba at least phin ïarkhie ruh khyndiat, nga i kham long serious. At least you will get to laugh. Shisien ka sngi. Once. U don uta u samla mut ban ïakyntiew kurim. There was a young man who was about to be married. Hynrei shuwa ba un kyntiew kurim. But before marriage, u la ju leit bun ba ïathoh. He went to many weddings. U sngap ki pastor ki kren. And he would listen to these pastors. U ong ha ka sngi ïathoh nga ngam kwah pastor un kren kumta. And he said, "On my wedding day, I don't want these pastors to speak like this." Ba un pynkular ïa nga ban ong nga dei ban kohnguh ïa la ka jong ka tnga, nga dei ban ïeit. That he will make me take this vow that I must obey and love my wife. Te u pyrkhat u ngan leh kumno. So he thought, "What should I do?" U ong nga leit ai pisa. He said, "I will go and give money." U leit ai shi lak ïa u pastor. And he gave a lakh of rupees to the pastor. Te u pastor u la duwai, "Oh, U Blei kyrkhu ïa phi." And pastor blessed him and prayed, "Lord bless you." U ong nga da sngewkmen, ba ju don mynno ba por ba ïathoh wan ai gift ïa nga kumne. I am so happy and glad because no one has ever gifted me like this on their wedding. Hynrei uta u briew u ong nga kwah kawei ka favor na phi, pastor. But the groom said, "I want one favor from you, pastor." Tang kane kawei. Only one favor. Phin ym ong ïa nga. You will not make me ba ngan kohnguh ïa la ka jong ka tnga. Vow that I shall obey my wife. Lane ba ngan ïeit ïa ka. Or to love her. Lane ha ka jingsngewsih ngan don lang bad ka. Or that in sorrow I shall stand by her. Hynrei phin ong beit ïa ka. But you will tell her ba ka dei ban kohnguh ïa nga. That she should obey me. Ka dei ban wanrah sha mynstep. She should bring me tea in the morning. Ka dei ban sait ki jaiñ jong nga. She should wash my clothes. Nga kwah tang kata. I want only that. Pastor ong, eh, tang ita, ta, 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 ta. Namar um nud shuh ban ong em, namar u la ïoh shi lak. And pastor could not dare say no because he have taken the gift money. Ha ka sngi ïathoh pat. And when the marriage ceremony took place, U pastor u ïeng ban kren. The pastor stood there to talk, to speak. U pynkular shuwa ïa u shynrang. First, he made the man to take the vow. U da pynheh ksah, uta u shynrang ruh u da ïeng ha kata ka jaka. And he stood there very boldly. Bad u pastor u ong. And the pastor said, Me ïeit ïa kane ka briew? Do you love this woman? U peit shuwa ïa u pastor u ong, wat shim kyrteng ïeit, une la shim shuwa kyrteng ïeit. So the man looked at him and he said, I told you not to take this word love. Why are you saying? U ong hooid. He says, yes. Ba ar u ong, me kular ba men kohnguh ïa ka? Then he said, do you vow that you will obey her? U peit khmat kyrïeng beiñ. U ong to, hooid nga kular. And he was though very angry, but he says, okay, yes, I do. Kaba lai u pynkular. Then the third. Me kular ban thied jaiñ ïa ka man ka taïew kaba thymmai? Do you vow that every week you will buy her new clothes? Hangta te u la khluit shuh u ong, ha kiwei lei pat ju ong re kata ïa nga, balei ïa nga pat? Then he was more angry and said, why is this pastor saying these things? And he spoke to himself. Hynrei ba bun bha paidbah u ong hooid. But because of the crowd that were gathered there, he said, yes, yes. Kaba saw. Then the fourth. Men ïalam restaurant ïa ka man ka taïew shisien? You will take her to restaurant every week. Te u dang khluit shuh shuh. Then he grew more and more angry. U leh kumno, hap ong hi hooid. What to do? He had to say yes. Bad kaba san. And then the fifth. Men wanrah sha ruh ïa ka dang step bad men da ong, good morning darling, khie noh nga la wanrah sha na bynta jong phi. You will also bring her tea early in the morning on bed and say, darling, I have brought your morning tea. U la khluit. He was angry. U khot ïa u pastor khyndiat shakhmat. He called the pastor to the corner. Balei me ong kumne pastor, nga dep ai pisa mynne shi lak, kumno to sngi nga dang ai. He says, did you forget that I paid you money? Why did you make me vow such things? Bad ha kata ka por. And at that moment, pastor jubab. The pastor answered, Me ai nga tang shi lak, kane ka ai nga lai lak te me. You gave me only 1 lakh, this lady gave me 3 lakhs. Dei kata me nga add shuh shuh. That is why I added more. Phi teng teng ki jia kumta. You know, sometimes it happens like that. Ngi sngew kaei kaba ngi leh long foolproof. We feel that whatever we do is foolproof. Hynrei ym ju long. But it's not like that. Dei kata u briew ba klim u pyrkhat um don mano mano ba tip. That is why a man who commits adultery thinks that nobody knows about it. Long thik kumto ka miaw ka da leit shabar ka tap noh. It is just like a cat who would go and poop and cover it with mud. Hynrei mynta sngewsih wat ka miaw ruh kam ïoh khyndew shuh. But now it's sad that even a cat doesn't get a mud. Namar ha baroh don tang dewbilat suda. Because everywhere you will see it's concrete. Dei namar kata mynta ka teng teng ki don ba ri miaw ki ong ngi pastor jynjar palat namar ki wan eit beit ha jingthiah. That is why it's very troublesome for those people who have pet cats because they will poop in their bed. Phi teng teng ngi kwah ban tap ïa ka pop. You know, sometimes we want to cover our sin. Ngim lah ban tap. We cannot cover them. Hynrei ka Bible ka kular. But the Bible says, Lah ban sait pat ïa ka pop. It can cleanse your sin. Amen. Amen. U Blei u ong. God says, Ngan ym lah ban shim ïa kine ki seiñding. I cannot take away these fiery serpents. Hynrei ngan pyni kumno ban lait na kine ki seiñding. But I will show you how to be free from those fiery serpents. Lada ki peit ïa une u bseiñ rnong. Only if you look at the brass serpent, Kin lait kein. You will be saved. Uno uno ba shah poh. Whoever is bitten, Lada ki peit noh ïa une u seiñ rnong. If they look upon this brass serpent, Bad khlem buh ïa uta u seiñ rnong ha madan. And this serpent was not placed on the ground, Hynrei la wah ïa uta u seiñ rnong shajrong. But it was raised and lifted up. La shna ïa kata ka dieng. And there was this wood that was there. Bad ka long thik ha ka dur jong ka diengphna ka rukom shna jong ka. And the way the wood was placed there, it was exactly in the picture of a cross. Uwei u dieng ba jrong bad uwei u dieng ba ïang ba beit kein hajrong. One that was standing and the other one was slanting. Bad la sdien ïa uta u seiñ rnong halor jong uta u dieng. And this brass serpent was lifted and placed in it. Bad uno uno ba peit ïa uta u seiñ rnong. And whoever looks up at that serpent, Wat lada ki shah poh. Even if they have been bitten, Ki ïoh khiah bad ki ïeng. They will be healed and saved. Kumjuh u apostol Ïoannis u thoh ha ka gospel jong Ïoannis lynnong kaba 3. Similarly, Apostle John wrote in his gospel in chapter 3. Ïa ka jingkren ba u Jisu u kren bad u Nicodemus kein. The words that Jesus spoke to Nicodemus. U ong kumba u Moses. He said, just like Moses. U la kyntiew ïa uta u seiñ rnong kein. Lifted the serpent. Ha kata ka ri khlaw. In the wilderness. Ka long kumjuh ruh dei ban kyntiew ïa u Khun u briew. Even so must the Son of Man be lifted up. Hynrei ka jingïapher mynta ka dei. But the difference here is, Um dei shuh tang uba peit. No longer those who look up to, Hynrei la ong ba uwei uwei uba ngeit ha u. But it says, whoever believes in him, Ki khun Israel ki khlem lah ban ngeit. These Israelites could not believe. Ki long tang ki nongpeit. They were only viewers. Dei kata ki ïap noh ha ka ri khlaw babun na ki. That is why Kiba la mih na ri Egypt. Many of them died in wilderness even after coming from Egypt. Tang u Joshua bad u Kaleb u poi sha ka ri Kanaan. But only Joshua and Caleb entered Canaan. Hynrei ainguh ïa ka kyntien ba u Jisu u ong. But we think, give thanks to the words of Jesus, Ong uno uno ba ngeit. That whosoever believes Un ïoh im keiñ. Will be saved. Un ïoh aïu? Will be Un ïoh im. Saved. Un ïoh im. Will be saved. Uno uno ba ngeit. Whosoever believes Un ïoh im keiñ. Shall be saved. Ka ktien ka jong U Trai ka kren ïa kata. The word of God says, Un ym jot shuh. He shall not perish, Un ïoh ka jingim bymjukut. But have eternal life. Nga kwah ban ong ïa phi. I'd like to tell you, Ha kane ka pyrthei bun palat ka pop. In this world there are many sins. Ka Baibl ka la kren shai. The Bible has clearly spoken. Ym don uwei ruh ba hok, baroh la hap. There is not one just man. Everybody has fallen in sin. Baroh ki la leh pop bad ki la hap na ka burom jong U Blei. Everybody has committed sin and fallen short of the grace of God. Hynrei hangne ka don ka jingkyrmen namar U Jisu u ong. But here we have hope because Jesus said, Lada ngi ngeit ïa uta uba la sdien halor jong ka diengphna. If we believe upon him who hanged on the cross, U kren shaphang ïa lade ba ong Khun u briew. He was speaking about himself when he said, Son of Man, Uno uno ba ngeit ha nga. Whosoever believes in me Un ym jot keiñ. Shall not perish. Kane ka kyntien jot mut aïu? What does this word perish means? Jot kaba mut. Perish means U briew un ym sahkut shuh ha ka pop. A man will no longer remain in sin. U briew un ym sahkut shuh ha ka jingpang. Man no longer will remain in sickness. U briew un ym sahkut shuh ha ka jingpynrem. Man no longer will remain in condemnation. U briew un ym sahkut shuh ha ka jingduk. Man will no longer remain in poverty. Hynrei un long uba la lait im keiñ. But he shall be saved. Un long uba la lait im keiñ. He shall be saved. Nga kwah ban kren ha kane ka por ïa I'd like to speak about this to you. Lada phi ngeit ha U Jisu. If you believe in Jesus, Ka jingpynim ka dei ïa phi. Salvation is for you. Bad ha ka jingpynim. And in salvation, Don ka jingpynkhiah. There is healing. Ka pop ka don sawdong jong ngi. Sin is all around us. Bunsien ka poh ïa ngi. Many times it bites us. Hynrei ban ong, A Trai, nga ngeit ïa me. But if we say, Lord, I believe in you. A Trai, nga ngeit ïa me. Lord, I believe in you. Dei namar kata hadien jong kata U Jisu u ong ha ka dkhot kaba 16. That is why in verse 16, Jesus said, Ha ka Gospel Ïoannis 3:16. In John 3:16, Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. That God so loved the world, Ba u la ai noh ïa U Khun ba marwei jong u. That he gave his only begotten Son, Ba uno uno ba ngeit ha u. That whosoever believes in him Un ym jot hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Shall not perish but have eternal life. Kata ka dei ka khubor babha. And this is the good news. U Blei. God, Uba dap da ka jingïeit. Who is full of love, U don tang uwei u khun. Has only one son. Hynrei u buh noh ïa ka pop jong ngi halor jong uta u khun keiñ. But he placed our sin upon his son. Ba kata ka jinglong hok ka jong u khun jong u. That the righteousness of his son Kan long halor jong ngi keiñ. Will be upon us. Amen. Amen. Ngi dei kiba pop. We are sinners. Ka pop jong ngi la ai sha U Jisu. But our sin was placed upon Jesus. Bad ïa ka hok jong U Jisu la ai ha ngi. And his righteousness is given to us. Hynrei kumno ngi ïoh ïa kata? But how do we receive this? Tang lyngba ka jingngeit. Only by faith. Bible ka ong. Bible says, Khlem ka jingngeit, without faith, ngim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. We cannot please our God. Phin da ïohi ïa ki jingpynkhiah kiba jia ha ka por jong U Jisu. When you see healing taking place in times of Jesus, Ka jingngeit jong pha la pynkhiah ïa pha. He said, your faith has healed you. Ka jingngeit jong me ka la pynkhiah ïa me. Your faith has healed you. Ai ba ha kane ka sngi. So let every one of us Ngin ong, Trai, nga ngeit ha me. On this day say, Lord, I believe in you. Ïoh phi ïaid lyngba jong kane. Maybe you are walking past through this. Phi ïohi ba kita ki sengding ki poh ïa phi keiñ. You see these fiery serpents biting you. Phi tip ka jingpang em ka wan. You know, sickness doesn't come. Haba ka wan. And when it comes, Ka pynpang shuwa. It will first bring pain to you. Hadien kata ka shim ïa ka jingim jong ngi. And after that, it takes away our life. Bad lada don ka jingpoh bseiñ. And if there is someone bitten by a snake, Hooid, ha kane ka por mynta ki la don ki jingsumar kiba bun. Yes, these days we have various medicines and treatments. Hynrei ki por mynshuwa. But in earlier times, Ki hap ban teh na kato ka jaka, hynrei ba la shah poh, shuwa nga shah poh. Ha kane ka shympriah kti kin teh ïa nga nangne napoh ka tymbuit jong nga, ne kham sha jrong jong kata. If a man is bitten by a snake in the finger, they'll have to tie tightly on their arm. Bad hadien kata kin ïa pynpei lut ïa kane ka kti ka jong nga nangne. And after that, they will prick the entire arm. Kin ot ba ka snam kan mih kein. And even cut it so that blood will come out of it. Ba kata ka bih kan mih noh kein. So that the poison will come out of your arm. Lada khlem leh ïa kata kam long. If you don't do that, it will not be good. Ki don ki jingsumar, bad kita ki jingsumar ki treikam beit. And this treatment always works. Namar la sei noh ïa kata ka bih basniew baroh kein. Because the poison is removed from their arm. Ka long kumjuh ruh ka pop em. Similarly, sin Ka pynïap. does not kill. Ka pynïap. It will kill. Donkam ban sei noh ïa kata. But before this, we have to take it out. Bad ban sei ïa kata. And to remove this sin from us, Hap ban ot kein. we have to cut ourselves. Hap ban teh kein. Have to bind. Te kata u Jisu u ong. That is why Jesus said, Kane ka khuri ka long ka jutang ka jong nga. "This cup is my new covenant." U ong ka jutang ka jong nga. He says, "My covenant." Shuwa ba un sei ïa ka pop jong ngi. Before he will remove our sin, Shuwa ba un kiew halor jong ka diengphna. before he will go to the cross, U teh jutang shuwa. he first had made a covenant with us. Hadien kata halor jong ka diengphna. And after that, at the cross, U ai noh ïa la ka jong ka snam kein. he gave away his own blood. Ba ka Baibl ka ong ki la ïadung na ka krung ka jong u, ka mih tang ka um bad ka snam kein. And the Bible says he was pierced in his ribs and Hynñiew tylli ki jaka u Jisu u la pynjaw ïa ka snam, kaba sdang naduh Gethsemane, kaba kut ha ka krung ka jong u. And it was seven times where Jesus shed his blood, beginning from Gethsemane till the cross. Ban sei noh ïa kane ka bih jong ka pop kein. To remove that poison of sin. Seiñ diengthew ïa ka pop kein. The fiery serpent refers to sin. Namar u bseiñ u dei ba nyngkong ba la pynleh pop ïa u briew. Because serpent was the first who made man to sin. Ainguh ïa u Jisu. Thank Jesus. Mynta ngim donkam ban ai la ka jong ka snam. Now that we don't need to give our own blood. Namar u Jisu la dep ai te. Because Jesus has given his blood. Lada phi peit tang ka dak ha ki jong ki doktor, ka sign jong ki doktor. If you just look at the logos of these doctors, Phin ïohi beit da ka dak bseiñ. you will see a serpent wrapping. Hooid ka wan na ka Greek kane ka, the Greek tradition ka wan kane. Of course, this logo had come from the Greek tradition. Hynrei ha kane ka sngi nga kwah ban batai ïa phi. But on this day, I'd like to tell you Ba u Jisu u la bah ïa ka pop jong ngi. that Jesus has taken away our sin. Bad shuwa ba un bah u ïateh jutang bad nga bad ma phi kein. But before taking that sin, he has tied a covenant with us. U ai noh ïa la ka jong ka snam kein. And given away his own blood. Nga ong ïa phi, ym dei ha kane ka sngi ba un map ïa ka pop, u la dep map lypa ïa ka pop jong phi. I'm telling you, he's not going to forgive you today because he has already forgiven. Hynrei ha kane ka sngi. But on this day, Ka dei ka jingngeit ka jong phi ba phi pdiang ïa kata ka jingmap kein. it is your faith that you receive that forgiveness. Dei namar kata ha ka lynnong kaba 5 jong ka shithi u Jakob. That is why in James chapter 5, Ha ka dkhot kaba 16 ka ong. verse 16, it says, Ka ong to phla noh paralok hi ïa ka jingpalat. You will confess your sins and iniquities. Bad to ïa duwai na ka bynta paralok hi. And pray for your brethren. Ba yn dup pynkhiah ïa phi. That you may be healed. Ka jingkyrpad minot u bahok ka la shibun. Because the plea of our righteousness is acceptable. Bad ha ka dkhot kaba 15 hangto ka ong. And in verse 15 it says, Lada ngi ïa phla noh ïa ka pop paralok hi. that if we confess our sins, U Blei u map noh ïa ka pop jong ngi. God forgives our sins. Kane dei ka khubor kaba bha. And this is the good news. Lada ngi ngi ngeit. If we believe, Shithi sha ki nong Rom lynnong ba 10, dkhot kaba 9, 10 ka ong. Romans 10:9-10 says, Lada ngi ngeit da la ka jong ka dohnud. If we believe in our heart Ngi phla da la ka jong ka shyntur. and confess with our mouth, Ka jingpynim ka dei ka jong ngi. salvation is ours. Ha ka shithi ba nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong dkhot ba 9 ka ong. 1 John 1:9 it says, Lada ngi phla noh ïa ka pop. If we confess our sins, U Blei u long ba ïaineh ban map ïa ka pop jong ngi. God is faithful to forgive our sins. Jakob u ong lada ngi ïa phla paralok. Just as we confess our sin, U Blei u don ban map ïa ngi. God is here to forgive us. Bad phi tip haba u map ïa ngi. Because when he forgives us, U pynkhiah ruh ïa ngi, shithi Jakob dkhot ba 16 ka ong. just as James it says, he also heals us. Namar phi tip ka jingpang ka wan. Because sickness come. Teng teng ka dei namar ka pop te. Sometimes it is because of our sin. Bad kynmaw ka pop ka hiar pateng. And remember, sin always moves to generations. Ki don ki jingpang hiar pateng ha ki ïing ki jong ngi. There are many hereditary sickness in our family. Ngi donkam ban pan map ban ong, Trai, map ïa nga. We have to say, "Lord, forgive me." Ba kata ka pop kam lah ban hiar pateng kein. That the sin may not come down to many generations. That we will be cleansed. Ngim lah ban pynkhuid da lade. We cannot clean ourselves. Jisu pynkhuid noh. But Jesus does. Ïa ngi kein. And cleanse us. Dei kata phi ong phi man ka por haba nga don ka jingïashem ha ka jingim jong nga. That is why every time I have this encounter in my life, Nga kynmaw beit ïa kane ka dkhot 2 Korinth 5:21. I always remember 2 Corinthians 5:21. Ba U Blei u la pynlong pop ïa U Jisu na ka jaka jong nga. That God made Jesus, his son, to sin in place of me. Ba ka hok ka jong u kan wan ha nga kein. So that his righteousness will come into my life. Ha kane ka sngi U Jisu u ong. On this day, Jesus says, Ko khun, nga la dep bah ïa ka pop jong phi. My child, I have already taken your sins. Bad lada nga la dep bah ïa ka pop jong phi. And if I have bore your sins, Ngan pynkhiah ruh ïa ka jingpang ka jong phi. I will also heal your sickness. Hynrei phi ngeit ha nga. But do you believe in me? Phi tip ki khun Israel ki kham pat don ha kano kano ka bynta ïa ka lad ïa ka ban jied ha ka ri khlaw. You know, the Israelites did not have any choice in wilderness. Hynrei dei tang ha ka lynnong kaba 21. It was only in chapter 21 Ba U Blei u ai ïa ki ïa kaba kin jied. that God allowed them to choose. Ong da phi peit. That if you look, Haba phi shah puh. that even if you're bitten, Phin ïoh im. you will be saved. Lada phim peit. But if you don't look upon, Phi la shah puh. you have been bitten, Phi ong ngan sa jem hi. you will say, "I'll be healed on my own." Phin ïap kein. You will die. Kaba mut. Which means, U ai ïa ki ïa ka ban decide to see or not see. Kynmaw ka jingpynim ka dei ka rai ha nga bad ha phi namar U Jisu u la dep ai lypa. Remember, salvation is something God has made us to choose because He has already given. Lada ngi ngeit, If we believe, ka jingpynim dei jong ngi. salvation is ours. Lada ngim ngeit, But if we don't believe, ka dei beit ba ngi la jied hi kein. it is our own choice. Kynmaw U Blei um mon ïa uno uno ban poi sha dujok. Remember, God doesn't desire anyone to go to hell. U Blei um mon mano mano ban pang. It is not His will anyone to suffer from pain. Hynrei bun sien ka dei ka jingjied jong u briew. But many times it is man's choice. Bad kata ka jingjied ka ïalam ïa u sha kata kein. And his choice leads him there. Dei kata um lah u briew ban ong balei nga poi hangne. That is why man cannot question, "Why am I like this?" Dei kata ha ka sngi ba yn bishar ïa u briew. Because on the day a man will be judged. Ha ka sngi ba yn bishar ïa u briew. On the day a man will be judged, Yn bishar katkum ka rai ba u shim kein. he will be judged according to the decisions he makes. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata ha kitab Jingpynpaw lynnong kaba 19 kein. 19 Revelations talk about this. Ba ha kata ka sngi yn bishar yn plie ïa kata ka kitab kein. That on the day of judgment, the book will be opened. Ban pyni ko khun phi la leh hi te. To show, my child, you are the one who made the choice. U briew uba dih ïa ka kiad. A man who drinks alcohol Um lah ban thnum ïa U Blei balei u pang libar kein. cannot complain to God saying, "Why do I suffer from liver problem?" Namar ka dei ka jingjied hi ka jong u. Because it was his own choice. U briew u bym dih um. A man who does not drink water, U ong ngam shu bang ban dih um. who says, "I don't like drinking water." Lada don maw phim lah ban kynnoh ïa U Blei kein namar phi jied hi ban ai dih um. But if he has stones, you cannot complain to God because it is your choice. Bad lada ngi leh pop hi. And if we commit sin on our own, Ngi jied hi te ïa ka pop. we choose sin. Haba ngi poi sha dujok ngim lah ban ong A Blei dei nga dei ka mon jong me. And when we end up in hell, we cannot say, "Is this your will, God?" Namar ym dei ka mon jong U Blei ngi dei ngi jied hi. Because it is not the will of God, but it's our choice. Namar U Blei u ai ngi ka rai ngi ban jied. Because God gives you the decision. Kumba u ong ïa ki khun Israel kane dei ka sien kaba nyngkong ïa ki khun Israel u ai ïa ki ïa kaba kin jied. For this was the first time God was giving the Israelites a choice. Hadien kata u Joshua u ong jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. After that, it was Joshua who told them, "Choose you on this day who will you serve." Hynrei kane dei ka sngi ba U Blei u ai ïa ki ban jied. This is the day where they were given a choice to make. Lada phi peit ïa uta u seiñ. That if you look at that serpent, Ta seiñ rnong kein. the brass serpent, Kumba mynne nga la ong phi ta rnong ka dei ka jaka ba pynkhuid. like I told you, a brass is a place where they clean, they wash. U dei tang U Jisu uba lah ban pynkhuid ïa ngi na ka pop, na ka jingpang, na ka jingpynrem, na ka jingsngewsih, na ka jingkhuslai kein. So also it is only Jesus who can heal us and relieve us and free us from sickness, from sins, and from condemnation. U lah ban pynkhuid ïa ngi kein na kano kano ki jingbuaid kiba bat ïa ngi kein. To wash us from any addictions that is holding on to us. Um don jubab ha ka pyrthei. There is no answer in this world. Hynrei ha U Jisu don ka jubab kein. But with Jesus, there is an answer. Namar u la dep jubab lypa 2000 snem. Because he had already answered 2000 years ago. That is the good news that I have brought to you this afternoon. Lada phi ïoh ïa U Jisu. If you have found Jesus, Phi la ïoh lut kein. you have found everything. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi kein. May we rise from our place right now. Ngin ïeng ha kane ka por As we rise up from our seats. Bad ngin ïa ïit ïa lade. And we seek ourselves. Ngi ïeng ha kano ka jaka ha kane ka shiteng sngi kein. We seek ourselves this afternoon. Ngi ïeng ha kano ka jaka ha ka jingim jong ngi. Where do we stand in our life? Ngi ïeng bad U Jisu. Do we stand with Jesus? Lyngba ba ngi khmih sha U Jisu. By looking at Jesus. Ka don kata ka jingrwai ong khmih sha u khun langbrot jong, We praise, khmih sha u khun langbrot jong U Blei. We worship God by the song that says, "Look up to Jesus, the Son of God." Do we look up to him? Ne ngi khmih ha ka niam. Or do we look at the religion? Ba bun bah ha kine ki sngi ki sngew don kane ka niam ka la pyllait ïa ki. There are many people who think that religion is going to free them. Phi tip ngi sngew ba ka niam kan pyllait. You feel that religion is going to free you. Kam pyllait. But it does not. Dei tang U Jisu ban pyllait. It is only Jesus who can save. Namar u pyllait kumno? Because how did he free us? U shim noh ïa ka jaka jong ngi. By taking away our place. Te kata ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong kaba 5. That is why Romans chapter 5. Haba u Paul u thoh ïa kane ka shithi sha ki Rom. When Paul wrote this epistle to the Romans, Ha ki Rom bun palat ki niam. Because in Rome there were many religion. Hynrei u ong ïa ki. But he told them, Ym lah ban pynim kine ïa phi. This cannot save you. U dei tang U Jisu. But only Jesus. Bad u ong ïa ki. Don't tell them. Ba u ong. And said, Mynba ngi dang long kiba pop. While we were sinners, U Jisu u pyllait im ïa ngi. God saved us. Namar. Because Ka Bible ka ong ha ka Rom 5:8. The Bible says in Romans 5:8, Mynba ngi dang long kiba pop. While we were sinners, U Jisu. Jesus. U ïap ïa pli na bynta jong ngi. He died for us. U shim noh ïa ka jaka jong ngi. He took away our place. Ai noh ïa kata ka pop ka jong phi sha U Jisu. Give your sin to Jesus. Namar u la pynkhuid lypa ïa phi, pdiang noh ïa ka jingkhuid ka jong u. Because he has already washed you clean, so just accept that. Ai noh kata ka jingpang ka jong phi, ong Jisu, shim noh kata ka jingpang na nga. Whatever your sickness is, say, "Lord, take away my sickness from me." Ngam lah ban khiah na lade. I cannot heal myself. Hynrei nga tip lem bad ki jingsnam jong me ha kane ka sngi ngan khiah. But I know that by your stripes I will be healed this day. Ïoh ka don ka jingjynjar ha ka jingim jong phi. Or if there is trouble in your life. Te kata ha shithi Jakob lynnong kaba 5 dkhot ba 13 ka ong. That is why James 5:13 says, Haba phi don ha ka jingshitom to duwai. While you are in sickness, pray. Ïoh phi don ha ka jingjynjar ha kane ka por, duwai. So if you are in trouble, pray. Ong Trai, me bah noh ma me. Say, "Lord, bear this from me." Te kata ka Bible ka ong, U Jisu u la lynga bad pisa u la leit ban duwai ha Gethsemane. Jesus went to pray in Gethsemane. Phi tip balei ïa u? You know why? U tip ïa nga bad ïa phi ruh ngi khuslai. Because he knows that you and I are worried. Bad haba u duwai ha Gethsemane, haba ka syep ka jong u ka jaw kum ka snam kein. And when he had been sweating in the Garden of Gethsemane, U Jisu u ïohi ba phi, phi khuslai kein. Jesus sees that you are worried. Phi khuslai namar u lok jong phi u long uba buaid, uba tanglang, uba klim, uba im ha awria. You are worried because your husband is into addictions and into alcohol and he is into sin. Phi khuslai namar ki khun jong phi ki jot ha ka drugs, ki jot ha ki jingsniew jong ka pyrthei. You are worried because your children are into drugs and addictions. Phi tip ngi long jingïaseng hangne. You know, we have the service here. Phi tip mynhynnin ka sngi ki don ba nud ban leh khalai hadien jong kata ka dara. You know, there were people who dare to gamble here behind the tent. Kim sheptieng ïa U Blei. They don't fear God. Nga sngewsynei shisha. I really feel sorry for them. Ki shah teh haduh katta. That they are enslaved in it. Ki pyrkhat tang ïa lade. They only think of themselves. Kim tip shaei kan ïalam ïa ki. They don't know where they are leading, going to. Ïoh don na pdeng jong phi phi khuslai namar u lok ne ki khun ne ma phi da lade phi ngop palat ha kane ka jingkhalai. Maybe even you are worried that your husband, your children are into all these gambling and how will they free themselves? Ne phi khuslai namar ka ram ka la ban beiñ ïa phi. I know that you are worried that you are into debt. Phi khuslai ki ban bam ki ban dih namar ka business kam ïaid shuh, ka kam kam long. And then you are worried because you are not able to eat or drink because you are worried that your business is going down. Te kata U Jisu u ong, wat ki khuslai na ka jong ka dohnud, to ngeit ha nga, u ong U Trai. But Jesus said, "Do not be worried, troubled in your heart, but believe in me." Ngam tip ha kano ka bynta phi ïeng ha kane ka por. I don't know in which part of your life do you stand by. Hynrei nga don ban ong ïa phi ka khubor kaba bha. But there is a good news I'd like to tell you. Lada phi peit sha U Jisu. If you look at Jesus, ka jingpynkhiah ka dei ïa phi. Healing is for you. Ka jingpynim ka dei ïa phi. Salvation is for you. Ka kam ba dei ïa phi. And miracle is for you. Ngin ïa rwai ha kane ka por kein. As we are worshiping God through this song. Katba ngi dang ïa mane ha kane ka por. As we are worshiping God through this song. Phi ong ha kane ka sngi, kane ka jingkren ka dei ïa nga. You say that on this day, salvation is for me. Nga dei uba pop shisha. I am really a sinner. Phi duwai man ka sngi nga dei u nongpop. You have been saying this every day that you are a sinner. Bad ha kane ka sngi jingshisha phi khlem mut ban wan hangne. And on this day, you had not intended to come here. Hynrei U Trai u ïalam ïa phi ha kane ka jingkren. But God has led you here. U Trai u ong, ko khun. And God says, "My child, nga kwah ban pynkhuid ïa me. I want to wash you. Ngan pynjngai ïa ka pop ka jong me kumba ka mihngi ka jngai na ka sepngi kein." I will distance your sin from you as the east is from the west. Ba ngan ym ïohi shuh ïa ka pop ka jong me. You will no longer see your sins. Namar ngan pyni, ngan ïohi noh ïa ka hok ka jong nga ha me kein. Because I will see my righteousness in you. Lada phi sngewthuh ha kane ka por. If you understand this moment, nga dei uba pop. I am a sinner. Phi donkam ïa ka jingpan map na U Trai. You need to come before God and say, Trai, map ïa ka pop jong nga. Lord, forgive my sins. Nga sngew hangne don ba bun na phi phi la hap ruh ha ka pop jingïahap samla. I feel that there are many who are standing here right now who have fallen to the sin of youth. Phi la ïahap bun jait ki pop da ka bamsap kiwei kiwei. You have fallen to various many kinds of sin in your life. Bad ka don beit ka jingpynrem hapoh jong phi, phi phong ki jaiñ beit tang kano kano ruh. And there is a condemnation in you that no matter how much you clothe your body with, Ka bam ïa phi. You feel that you are naked. Trai u ong ngan tap ma nga da ka jaiñkup jong nga, ngan ai ïa phi ka jaiñ linen kaba lieh keiñ ïa phi ko khun. But God says right now, I am going to clothe you with a white linen. Lada phi sngewthuh phi donkam ïa U Trai. And if you feel that you need God, Nga khot ïa phi, phi lah ban wan shane shakhmat. We call you to please come forward. Ngan da kmen ban ïa duwai kum paralok bad phi. We'll be glad to stand by you and pray with you. Namar ka Baibl ka ong ka jingduwai ki paralok kan map ïa ki pop babun. Because the Bible says the prayers of a righteous will forgive many sins. Bad yn pynkhiah ïa ka jingpang. And will also heal the sickness. Nga khot ha kane ka por. We call you right now. Ngam tip phi don shadien ne shane shajan. I don't know where you stand, here near or far. Hynrei ngan ap ïa phi, phi lah ban wan ban ïoh ban duwai lem bad phi. But I'd like to call you, invite you here in front. Ngin ïoh ban duwai na bynta jong phi kein. That will pray for you. Phi sngewthuh ban ong nga dei ba pop. You understand wherever you stand by. Phi sngewthuh kita ki sengding ki poh ïa phi. You understand these fiery serpents are biting you. Ha kane ka sngi U Trai u ong. On this day, the Lord says, Ngan map ïa ka pop jong phi kein. I will forgive your sins. Phi lah ban wan ha kane ka por ka dang ïa rwai kein. You can come as we are worshiping God. Ngin ïa duwai ruh na bynta kiba pang ruh kein. We will also pray for the sick. Ïoh kane ka pang, kane ka jingpang ka ban ïa phi dei namar ka pop ne. Because maybe the sickness is eating you up because of your sin. Wat peit mano ba don ha ka liang ka, ha ka diang ka mon ka jong phi. So, don't look at who's standing by your right. Wat sngewlehraiñ. Do not be embarrassed. Phi lah ban wan kloi ba ngin ïoh ïa ka ba ngin ïa duwai kein. You can come early here in front. Ngin leit ïa ka ban duwai kein. We will pray for you. Katba ngi dang ïa mane ha kane ka por. As we are worshiping right now. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nga long U Blei bym ju kylla mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me ki long kiba phylla. Nga sakhi ïa jingleh jong me, nga ïohi ki kam bam. Kumno nga long bad mynta nga long kata kaba phylla. Ka Baibl ka ong ka jingngeit khlem ka jingleh long kaba ïap. And the Bible says, faith without doing is dead. Ka jingwan jong phi shane shakhmat ka pyni ïa ka jingngeit jong phi. Because when you come forward in this place, it shows your faith that God, you are here in this place. Trai, nga khmih na me ka jingmap. And God, I seek forgiveness from you. Phi lah ban wan ha kane ka por. You can come at this time. Phi lah ban ïeh ka jaka shong ka jong phi bad wan shane shakhmat kein. You can leave your place and come forward. Ngin ïa leit ïa ka ban ïa duwai. We will pray. Katba phi dang ïeng ha kane ka jaka ruh duwai. And as you are standing here, you can start praying. Yes, Lord. Hallelujah. Phi lah ban wan kein. You can come. Hallelujah. O Trai, ngeit ha me, me long U Blei jong ki bamah. Trai, ngeit ha me, me lah ban pynkylla. Da jingngeit nga wan shajan jong me ban mane, ban shakri ïa Phi dang lah ban wan kein, nga dang ïohi. Katba ngi dang ïa ap ïa phi, phi lah ban wan ha kane ka por kein. And we can see that there are many souls who want forgiveness and healing. Nga khot ïa i ruh ban wan lang shane sha stage. So we'd like to also invite and call upon Pastor Bante to come up on stage. Lada don shane shadien kein, nga khot ïa i. Hynrei to ngi dang ïa duwai, katba ngi dang ïa ap, ngi dang ïa mane ïa U Trai kein. But as we are standing here before the presence of the Lord, come, let us come before Him in prayer. Jisu. Ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai uba la map ïa nga. Ban burom ïa ka ktien buaid bad ïa ka diengphna. Ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai uba la map ïa nga. Ban burom ïa ka ktien buaid bad ïa ka diengphna. Ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jop, te mynta ngan junom shuh. Jisu U Trai, nga ithuh bha, ha U nga shaniah ruh. Bun ym pynlehraiñ kum ïa nga, ba kyrmen skhem ha U. Shisha ko Trai. Ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jop, te mynta ngan mynjunom shuh. U Trai un phla ïa nga, un ong ha khmat jong U Kpa, ba ha ka salem ngan ïoh shong ha ïing ba la khreh ïa nga. Oh, ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jop, te mynta Haleluya. Ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai uba la map ïa nga. Ban burom ïa ka ktien buaid bad ïa ka diengphna. Haleluya, Trai. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop bad ka jingkit jong nga pat ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jop. Te mynta ngan kmen junom shuh. Ha kane ka por ngi leit ïa ka ban ïa duwai. Ngi leit ïa ka ban ïa duwai. Ngin pan map na U Trai ïa ka pop jong ngi. Ngin ong Trai map, ai kata ka jinglong hok ka jong me ha ngi keiñ. Nga kyrpad kiba don lang ha kane ka jaka. Phi lah ban pynbud lang ïa kane ka jingduwai keiñ. Phi lah ban pynbud lang ïa kane ka jingduwai. Lem bad i Pastor Bantei keiñ ngin ïa duwai. Bad hadien kata kin sa don ba wan ban duwai ïa phi. Lada phi pang phi shitom ruh ong ïa ki ba kin duwai. Kin ïa duwai na bynta jong phi keiñ. Ha kane ka jaka keiñ. Nga aiti i Pastor Bantei. Ong Trai Jisu. Say, Lord Jesus. Nga ngeit naduh ka dohnud. I believe with all my heart. Ba me la ïap na bynta ki pop jong nga. That you died for my sins. Nga phla na ka shyntur. I confess with my mouth. Ba me la mih pat ruh na ka jingtep. That you also resurrected from the grave. Nga ngeit. I believe. Ba ngan ïoh ïa ka hok. That I will receive righteousness. Nga phla na ka shyntur. I confess with my mouth. Ba nga ïoh ïa ka jingpynim. That I have received salvation. Nga ngeit ko Trai. I believe, Lord. Ka jingshah ïap ka jong me ha ka diengphna. That your death at the cross. Ka la biang ban siewspah ïa nga. Was sufficient enough to pay for me. Ka snam ka jong me. And your blood. Ka la sait khuid ïa nga. Washed me clean. Ba naduh mynta ka sngi. That from this day. Nga la lait na ka pop. I've been saved from sin. Nga la lait na ki kynjri jong Soitan. I've been freed from all the chains of Satan. Nga long u jong me Trai. I am yours, Lord. Bad me dei u jong nga. And you will be mine. Ainguh ïa me ko Trai. I give you thanks, Lord. Ba kiei kiei kiba rim ki la duh ha kane ka sngi. That all the things of the past have lived. Kiei kiei baroh ki jia long thymmai. And all the things have become new. Ngan bud ïa me ko Trai. I will follow you, Lord. Kum u nongjop jong me. As your victorious. Ba ngan ym sngewlehraiñ ban phla ïa ka gospel ka jong me. And I will not be ashamed to confess your gospel. Namar me la pynim ïa nga. Because you have saved me. Me la pyllait ïa nga. You have freed me. Me la siewspah ïa nga. You have paid a ransom for me. Me la pynim ïa nga. You have saved me. Ngan ym lehraiñ shuh na I will not be ashamed from this day. Nga ngam don shuh ha ka jingpynrem. I am no longer in condemnation. La pynksan ïa nga Trai. I have been justified, Lord. Da ka jingngeit. By faith. Da ka jingaiei ka jong me. By grace. Hallelujah. Hallelujah. Nga ainguh ïa me Jisu. I give you thanks, Jesus. Amen. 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 Ngin ïa duwai na bynta jong phi ruh kane ka por ka khot. We will also pray for you. Sngewbha ban wan ban duwai na bynta kine ki khun ki jong U Blei kane ka por, ïathuh ruh phi pang ne phi shitom ïathuh. Ïoh ban duwai ruh ïa phi kane ka por ka mynta. So you have servants of the Lord right here who will lay hands on you and pray for you. Sngewbha ban ïa duwai ha kane ka por kaba mynta keiñ. Phi lah ban ïa duwai ha kane ka por keiñ. Ba nga kyrpad ki Khasi Bible School sngewbha phin ïarap lem ban ïarap, ban ïa don lang ha ka por jong ka jingduwai ha kane ka jaka keiñ. Bad katba ki dang ïa duwai ïoh phi donkam ruh ïa ka counseling hadien jong ka jingduwai. Ka don ka kamra ha ka liang jong ka mon. Phi lah ban leit sha kato ka jaka, ki don ruh ïa ka jingïasyllok marmet keiñ ha kato ka jaka. And after prayer, if you need counseling, you can also move to the right side of the stage on the tent. The counseling center is there. You can go and seek counseling from the Word of God. Jingim U Jisu Trai ïa nga ha diengphna shyrkhei ban shah ban siew. riewspah ka mynsiem jong nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit u Jisu Trai ïa nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingsngewsih tang ba u la shah, ba u la phong ban sing ïa shah. Ba junom junom im nga la ong. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit u Jisu Trai ïa nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingsuk ba ïoh na la U Trai ba u ïasaid ha khmat U Blei. Ka hok ka snam bakor ba la shlei. Ym don, ym don ba lah ban ong. Shisha ko Trai, ym don ba lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit u Jisu Trai ïa nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingkyrmen ïoh haba u jan. Jingsuk ba lait, jingtieng ba ban. Jingkyrmen skhem da u la wan. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong. Me ktah, me pynkhiah, me pynkylla. Me ri, me ïada jingim bad jingim. Bym dei hok kein ban ïoh la kut la kut lynti. Tang na me Trai ngi ïoh. Me ktah, me pynkhiah, me pynkylla, me pyllait na jingïap. Me ri, me ïada jingïeit bad jingim. Bym dei hok kein ban ïoh la kut la kut lynti. Tang na me Trai nga ïoh. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Me ktah, me pynkhiah, me pynkylla, me pyllait na jingïap. Me ri, me ïada jingïeit bad jingim. Bym dei hok kein ban ïoh la kut la kut lynti. Tang na me Trai nga ïoh. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Oh, Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Shisha U Trai u ïeit ïa ngi kein. U Trai u pynkhiah ïa ngi kein. Nga ngeit kine ki shakri ki jong U Blei ki la ïoh ïa ka ban ïa duwai na bynta jong phi. Hynrei nangne na jrong sa shisien ngin ïa duwai na ka bynta jong phi kiba pang lane kiba shitom, da phi dang peit na ka ïing. Ngin ïa duwai ba U Trai un leh ïa ki kam bah. Phi lah ban buh ïa ka kti ka jong phi ha ka jaka kaba phi pang. Bad ha kane ka jingïaseng kaba ar, kum ki pastor ngin leit ïa kaba ngin duwai, ngin buh kti halor jong phi baroh kiba donkam ïa ka jingduwai ha kane ka jaka. Ïa don kiba dang peit, phi lah ban wan ha kane ka jingïaseng kaba ar. Bad phi kiba don ha kane ka jaka, ngin ïoh ban duwai ban buh kti ïa phi. Iwei pa iwei kiba donkam ïa ka jingduwai, phi lah ban, ha ka jingïaseng ba ar ngin sa ïoh ban duwai kum ki pastor. Hynrei ha kane ka por ngin ïa duwai na kane ka jaka namar nga ngeit kine ki shakri ki jong U Blei ki la ïa duwai, phi la ïoh pdiang ïa ka kam bah. Hynrei ngin kam kynti, ngan aiti ha kane ka por ïa Pastor Bynthei kein ïa ka ban duwai na bynta kata kein na kane ka jaka. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa ïa kane ka por kaba kordor. Trai, ngi ïohi ba me don ha kane ka jaka. Ngi ïohi ka kti Blei ka jong me kaba kner bad kaba kdup ïa kine ki khun ki jong me. Ka kti Blei ka jong me ko Trai kaba rah ïa ki ïa ka shadem ka jong me, ïa kaba me kdup ïa ki namar ba ki dei ki khun kiba ïeit ki jong me. Dei ma me ko Trai, haleluya, uban rah ïa ki ha la ka sngi. Dei ma me uban pynshait bor ïa ki man la ka sngi. Dei ma me uban bsa ïa ki man la ka sngi. Dei ma me ko Kynrad uban pynsleh ïa ki man la ka sngi. Trai, ka jingpynsleh ka jong me ka pynjot ïa ka lyngkor jong u bymman na ka jingim ka jong ki. Trai, me pynkhiah ïa ka mynsiem. Me la pynkhiah ïa ka doh ruh te Trai. Me pynkhiah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka dohnud kaba sngewsih kaba ïam. Trai, nga ngeit ko Kynrad, me don ha kane ka jaka ban pynthymmai ïa kiei kiei baroh. Haba ki khun ki jong me ki la wan ha me te Trai, nga ngeit mem ju phah thylli ïa ki. Haba ki la wan da ka jingngeit, haba ki la wan da ka jingshaniah lut, haba ki la wan ban bret lut ha me, me ong to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Ngan pynjem, ngi ïohsngew Trai ba me pynjem ïa ka jingkit jong kine ki khun. Kita ki lyngkor ba ki kit. Trai, kita ki jingkit ko Trai, ka ryndang ka jong ki, ka lyngkor ko Trai, ka tyrpeng, ki da lait noh baroh. Ainguh Trai, ka jingpynkhiah ka jong me ka tuid ha kane ka jaka. Ka jingpynkhiah jong me ka tuid. Me phah la ka ktien, me pynkhiah Trai ka ktien ka jong me. Ka bor ka jong me Trai ka pynkhuid, ka pynthymmai na ki khun. Ba nga da duwai ko Trai shisha ko na kiei kiei baroh ki jong thymmai. Me la pynshait bor pat ïa ki. Me ai bor ïa ki ba sngewlwait. Ba me ai bor ïa kita ki bym don bor. Trai ba ngi khun ki jong me ko Trai. Haba ki la ap khmih na me ko Kynrad Trai. Naduh mynta kin her ïa ki thapniang kum ki pukni. Kin mareh naduh mynta kin ym sngewthait tad. Trai kin ïaid naduh kane ka sngi kin ym sngewlwait tad. Oh ki samla ki rang samla khlem U Trai kin kyllon khoit. Hynrei kine ki khun ki jong me kiba don ha me kin ïaid kum ki nongjop ki jong me tad haduh ka sngi ka jingrong noh. Tad haduh ka sngi ka jingwan ka jong me ko Trai. Ba kin ïaid kum ki nongjop ha ka burom ka jong me, ha ka jingpynsleh ka jong me, ha ka jingjop ko Trai. Ba kin nang ïaid na ka jingngeit sha ka jingngeit. Ba men ai tyngshaiñ ko khmat ka jong me halor jong ki ko Trai. Ba ma ki kin ai phyrnai kin ai tyngshaiñ ha ka burom ka jong me ko Trai. Haleluia. Trai pynkhiah ki ïing ka sem. Pynkhiah ko Trai ka jingim ka jong ki ka ïoh ka kot na dong sha dong. Kita kiba pynkhuslai naduh mynta kin ym lah shuh ban pynkhuslai. Haleluia. Nga da duwai nga da kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluia. Haleluia. Amen. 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 Bad ngi ngeit U Trai u la kyrkhu ïa ngi ha kane ka jingïaseng kaba nyngkong ha kane ka sngi. Sa shisien pat ngi ainguh ïa U Trai na bynta kane ka jingïaseng ba naduh ba sdang haduh mynta ïa ka jingdon ryngkat ka jong u. Nga ngeit ba ma phi iwei pa iwei phi la ïoh mad shisha ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Phi la ïoh ka jingpyllait bad phi la ïoh ka jingpynkhiah ha ka jingim ka jong phi. Te kumba ka ktien U Blei ka ong mo na u Lukas 10 ka dkhot kaba 40 ter ter ba kumno ka Mary ka jied ban shong hapoh ki kjat jong U Jisu. Bad ka jied ïa kata kaei kaei kaba bha tam. Bad U Jisu ruh u ïaroh ïa ka, u ong ba kaei kaba bha tam kaba don ha ka, kata ym don mano mano ba lah ban knieh na ka. Kaei kata kaba bha tam, kata ka dei ka dohnud kaba ka kwah ban shong ha ki kjat jong U Trai, ban sngew ïa ka ktien ka jong u bad ban mane ïa u. Te ngi sngewnguh palat ha kane ka por ïa phi ki nongpeit baroh ba phi ruh nga ngeit skhem phi long kum ka Mary, phi la shong ha ki kjat U Jisu, phi la focus, phi la pynleit jingmut ïa ki shakri U Trai, ki la kren, ki la pynshet hapoh ka dohnud ka jong phi ka ktien ka jong U Trai. Ba nga ngeit skhem ba ka ktien U Trai hi ka la pyllait ïa phi na ki jingmut jingpyrkhat kiba pynkulmar, ne kino kino ki jingmut jingpyrkhat, ne kino kino ki dohnud, ka dohnud kaba shah teh shah khum. Nga ngeit ba ka ktien U Trai ka long ka ktien ba la dap da ka jingpynsleh. Naba kumba ka ktien U Blei ka ong ba U Trai u phah ïa ka ktien ban pynkhiah. Bad ha kane ka por shuwa ban ngan pynkut, nga kwah invite biang sa shisien pat ïa phi sha kane ka jingshakri ba phin ïa wan ha kane. Mynta ka dang don sa artylli ka jingshakri, kata dei ha ka por 1 baje shiteng bad ha ka por 5:30 janmiet. Bad ha kine ka por phin nga ïa wer ïa phi biang ba phin ïa wan biang sha kane ka jaka. Ym ban shu shu peit na ïing, hynrei ka dang don sa artylli ka jingshakri. Nga kyrpad ïa phi baroh phin ïa wan sha kane ka jaka, phin ïoh mad ïa ka presence ka jong U Blei, ïa ka burom ka jong U Blei, ba ngin ïoh rwai, ngin ïa roh, ngin mane, ngin ïa shakri ïa U Trai da ka dohnud baroh. Namar U Trai um peit tang ïa ka jingmane, hynrei u peit ïa ki nongmane ba shisha. Ngi kwah ba phin ïa wan sha kane ka jaka. Nga ngeit ba U Trai. Trai nga ainguh namar snam ba tud. Trai nga ainguh ïa nga ka saikhun. Trai nga ainguh ïa nga mi peni. Sha ka jingshah nga me rana jingdon. Trai.